Yoro itry nga kwa ban pnyang ngo bhai Phiba ro sha kani kawei pat ke episode jong home session. Hakani kasngi shwa bangan penit ho manu badan lampat nga hakani ka long yeng nga kwa ban ong khnyan. Bat kata kadai kum ki khna school ngi don ya ka school ka ba ime ipa ila pha ngi bangin nang ban start bangin school thu shu sha phang ka perthai. But ngala abanong ba ka school kadai kawei na kita kijaka kiba prepare mo ngala abanong kiba penkre ingi ya kata kalawai ka jongi. Kum taru hakani ka school ngi don kinong hikai ki jongi. Kiba hikai ingi kiba penprang ingi syapang ya ka jingam ka jongi. Sya kata ka thong kaba ngi haban poi. Henry kum juru ngi don ya ki nong hikai ki bakin jaman sem ki jongi. Ki balong ki pastor, ki balong ki nong hikai, ki balong kita ki mentors haka jing em ka bakin jaman sem ka jongi. Henry ngi ai ngu ru Blei ba haka jing syakri ngi don ki kelong, ngi don ki Khynnah, but nabenta ki Khynnah ba nabenta ki kelong, kum ki kristan hi ngi tep ba ngi baro ngi aju syong hi ki Jingiaseng Khynnah. But hakini ki Jingiaseng Khynnah ngi don ki nong hikai jong ka Jingiaseng Khynnah. But hakani ka long ye nga kwa ban ptyang ngo bha ingi baro ki badan hakani ka jaka ikinong hikai jong ka Jingiaseng Khynnah. Ngina ki jing tapti ka bajam shapisia ki ba hikai Khynnah. Yoro itry nga kwa ban ptyang ngo bha Phiba ro sha kani ka jingkyrmen jong ka long ye ka home session ka bangangal aban ong. But Fisko kumno banyadan hakani ka jaka. It'll be an icebreaking session trauma because fiolong so tense ang ni. Te ngan kalisyo fiolong kumno. Pia shat pia klan. Pia biang. Hot. Pia biang you like so tense fiolong. Te kajingkali ka beningkong ka jong ngan sedang directly. Kajingkali ka beningkong ka jong kadai ka experience ka jong pi bat ki kelong bat ki Khynnah fiso kuno especially mentangi danya le preparation ya ka healing festival ya ka kids festival hapolo fiso kuno ya kata ka preparation ka jong pi ban hikai ki Khynnah. Yoro itry Blei Sophi haka baning kong ba pi khot ingi ki Nonghikai Jingiaseng Khynnah sya ka home session ka jong pi ngi small comment ba sai sen ngas small baning ai ku Blei ya ki Nonghikai ba kat ni dia lum lang kat ni kadi gasin ka baning kong ku Blei Sophi ba fi wan lum ya ki Nonghikai jo ka Jingiaseng Khynnah kat ni ngi don hang ni and everyone's looking so beautiful and colorful. Ngeit kata kan deka icebreaker. Ba ngin long relax haka deka por ngi wan haka home session jong Sophi. But kumbai sedang Sophi ong balai barok mang long very tense. I'm sure kumki Khynnah mo hoi fi di ki Khynnah ki generation ke bamenta na perkat haka pol ke jongi po bangi ngi dang long ki Khynnah habangi ngi don hakma jong ki Nonghikai ngeit ngi long tense mo habangi yang hakma ki jong Nonghikai dang mana kadi kena ya keran ya kata ba ngidang wan shaw school ikon te kini ki kelong menta ki long kumno ki long excited but active all the time mo ki but kini ki kilong jan kata baki Nonghikai. Ha kini ki sngi fenda syam bah kani kala kaya per ka jinga per ha pedeng ka por jongi pa bengi dang long ki Khynnah school. But ki Khynnah school ba menta kim dan shu ikatu ka ban ong ban long ban tieng ban syap tieng ki Nonghikai. Balai kawei ngadai ban sngo kemenru ki Nonghikai ki ba menta. Baki kim long shu kim balong por men syah. Mo baki long straight bed do ding bed ban shu bom ban sempat iki of course habangi pulai ka bible ho ka hikai ka tamo bangi hab yau tau ba ye ngi sneng bat ngi sempat bangi mdi ban panjengai u ding na u Khynnah na mar kata ka ilam hi kalenti ka babha kalenti sha ka ban tip you try u Blei jongi ande kini ki sngi syam bagi Khynnah ki la kham ya jan bagi Nonghikai kim dan shu kata ban ong bagi ni are iki Nonghikai ka po jingi mo dai Nonghikai na jengai la ya re lupa la phai lenti no la phai no lenti ande hakini ki por ko ma fi ong ru ba kumnu ka long ka experience ka jongi ka jinga syam ka jongi bagi Khynnah te ngas mo sanat sa sisen ba don kini ki Nonghikai ba ki de kini wei ba shong hang ni ki ba da dan shi shai kata ka mensem ban don bagi ni Khynnah ban hikai ki ban batai ki ban peniru nama ban hikai ki Khynnah kam dei tang ban shu yang na shakhamat ban hikai ban shu batai handai hakini ki por ngi ngau to ki Khynnah ki don kam me ka ban peni mo ki Khynnah mdei shu ba menta pi yang na khma jong ki ba pin hikai be yeki handai menta ki Khynnah ki lomta
kim dan por ban snap ki kan sngo tanat ban pet ba kini kino hikai kile yu bat kum ta kini ki khna kin saya penbut dia ngatrai habada keren ya kata ngeit iwei ki download kata ka jingiasem bat baro iwei hakani ka po ki dan lala ka benta ka jongki baki ki hikai ki khna don ki khna ki badon ha jongi nadu ki bawan nadu ka shisnem steng jo mi kata mo nadu shisnem steng ki khna nang ta ter arsnem laisnem sausnem hadu ki khatwei khat arsnem bat kumta lala ka jongki age group ki baya shong bat lala ka jong ka jingiasem ki no hikai ru ki badon bat lala ka jong ki khna kumta ka jingiasem jong ki ru kalong lala ka jong hoi ha ka jingiaseng khna ngimdei tang bangi baya shong mo le se pi ong pi kumba ha po school ru ngaju ya kran mi kata haki primary classes finishem mi ki babun mi ki no hikai kin lebi ki female teachers mo ki no hikai kan thei bi finishem bat ha kani ka sniru ki fi wan lumlang ni ki no hikai kan thei le bar wang ni handeng ai ngo you try but hoi ndei tang kat ni ki no hikai ki baya shin jingiaseng khna ngidang don ru sakiwei but ngidon ru ki no hikai shinrang ru ha ka jingiaseng khna dia ni shu ai kublei na kalyang jong ki ru dia insdang na pi ki no hikai kum no fi snow ka jingiasem jong pi haba tingin sedang siya nakatamo jingkyrkhu nam ta ki khna nam ta ka kitzo kalong kum no Bedingkong ya kublei shibun Sophi bafila khot engi ben pelong kan ka session kublei shibun ru ifiki no hikai bela pelai yakini ka porma badla kalong ka bakim ru fi pelai yakini ka por but bedingkong e ngashu aingu shoyu Blei ba u ai kamet ka bakoi bekia shisha ngalong kum ni ru kadi ka jingai e ka jong Blei but ai kublei shai ki no hikai ki jong aru ba ngaru ngadi iwe ita ibala shong jeseng khna but nga aingu e Miss Rose ki pastor ki no hikai ki jong ama but ngada perkhat yala di ru am ka mensyong long dang rit mo ngadang perkhat yala dia ba ngimtip e te akan bahadu akum dia padam kawante ka jingkyrmen ma ba kum no Blei ukin tiu te but ngasngongu e bangi yo bangin print create kan dia kit zoma kalong kemen shisha ba ngai i ba ki khna ru am kilong excited hate namar bangi ju ong ba one bit malakasi son dia ma bangi dan ka jing practice kilong excited aban ban yo ban print create kan ni ban yo ban practice ba kum no kilong kei ba ki kwa participate am ki kwa bete manga kem judan ban ong ban le ran ma mar kum ngi ki ba he ting dang kenran dien ban sheme kata ka benta mo dam tau jong trai le henry ki khna nga em kim dan ta kata ka jingle ran kim dan ta ka men siam te kalong khut ben ki em ki akni ru ban shem benta nga mar kin duai jing ai ngo le ne ai da kin police dang bat duai em nga iba nga khot itu am utu we manga nga le manga mo kwa lang ben dong watang ban lum yu nyut ru em ngai ta ngai iba kilong excited ki khna ngai iba ki kemen hati ba kumno ki ban ki wada ki skim judan kata ka jing khuslai te ka jing ka jongki bat ke ka ba ki dan ka do no jongki em ki plalut la da ki bam yu na yen em ki ban yathu khna bi ngi bam jam em step am ngi bam kata kumi ngashi yu mai ru ngashi samri ki hi ru di lawan em nga am nga bam breakfast am kumta tama khlam ka jate nga khlam yo re ngashi tenat te ka jinglong ke jong ki khna but ka pelong skunya hai ke jing ka jong ashi but lada ngawan na ine kum tu ela di shit der ting ka por dan la li la long stress em kum tu ting ban le ni nga le jising na shang osngo la di kwa rasi ela di henry pat em kam siam kam kwa te bakan shong henry on da la poi to jising khna ashi obet ni ting mentangan ai la no ikiwe nganum kren ra henry dang la poi hang tu be ki khna ki khna ki la pen kila ti ki na bli tang ke jingkren ke jong ki kala long pen de kam siam bat pen kemen ke tang sutna be ki khna ma ke experience ke jonga khendiat nga kwa bangale ye ke background ke jonga mo ke nga de ke khna ka ba nga klemwan na ka he bangayo ke jiseng khna Henry pere hakawei ka por nga ken mausa haka arhajar khatsan de lakhat yang adi Miss Rose ibadeiru I kemi ibaken jamin siam mo hadu benta idi kemi ibaken jamin siam na ka benta jonga de ban nga ngeit bat ya PCR ubaro de I ayanga keni ka offer be ong yanga iba pisngo kumnu ba ngadan ya ba pinshem ya ke jiseng khna but ngamdan jubab bangan ong ru ngatieng bangan ong hooi ru ngatieng Piting nomor bang ada no hikai ni ngatieng hakatu ka por ngatieng shisha bangan ong de henry pede bangan ong ru ngamnun but lada fi ong nga jiseng khna nga ngamtip jiseng khna ngamtip kamut iu jiseng khna ngamtip no mangawan na kata ka background he ba juyalam jiseng khna yang henry pede la shajit yang balong no hikai jingiaseng khna but ngaru ngamdi nong hikai ngade khna ka badang lek kelas tika bun ha ke jingkali ha ke jonga henry pede namar baka dei ke na ka banta jong utrai nga shupin ko ngo
Hindi namar ba ngakla ben penkong ngua hakatu kapor but nakata ka daw nga sa don lang hakini kapor. Te haka experience ka jonga de nga sngo ba ngi don lang bro artli. Te kumban shu ong no ki don ki jing sha yaro ha hakikimi kikpa. But ka don ro ka jing sha atro hakikimi kikpa. Nga sha atro ro kata. Ki don ki bas ngu thu ba kikimi kikpa ki don pre ki bam sngu thu kikimi kikpa. Lada ki kun ki jong ki kim tre banwan sha ong ba I Miss Iba Let's say nama deh jong Miss Dede Iba ni Miss Iba. baki kelong kim Nga kwa shawan bani ong Jingiaseng. nga shawan ong ru ba Miss Iba pile yu I kun jong nga. Nga don lang mi Miss Aimia ta ko por sha ong be ba Miss Iba pile yu I kun jong nga namar ba im tre ra ban man Jingiaseng khna yu ong be bangam tre ra ta Miss Iba ngalalingo mo ngalalingo ning ko ngalalingo ba ni ngalali yu ken nadu arhajar khasan nga ken mga don lang bat I Miss Aimilin mo iba don ryngkat bat nga iba support yang nga iba ma ikin I Aimin siam yang nga julele ro mo kumkine te ki don bet hi mo na da yu thande te hende nga pat nga tip te ba phem long te kumta te hadin kata nga sas ngutu balada ki yaro ki brio nga syong okay balada ki tro ki brio nga long okay kam kta te yang nga namar ba nga lalong melen mo hindi kawei pat ka experience ka bangai iba ki kalong ki buram hate ki buram ha ngim sngo thu mo ya ki hindi ki kalong ki buram ha yangi teng ke ka baki don hai pala ki jong ki ki baki kimi ki pa ki penra ya ki dei ki kloi te ban ayangi ki kloi ha ban ayangi ki sei ki mit ki jong ki kloi ban ayangi long ki nang ha bakin buram ki Nonghikai ngi teng sngo kum bangi dai nim ha ki bapet ki laban ong Miss Aimie Miss yu badai ni bha Miss Iba badai ni bha ki laban ong yang bangi dai ni ho ni dai ni na ka banta jong pi Hede koi kasi pi salong brio Kadai te kadai ka jing penben ho ai kadai ka jing pen namta ka jing bahaga jong ho but ki ju ong hi ki bun ru ki baju ong mo ba ani dengi don mangi ani krumar khlie ki la ya ong mo Hene senwan ma pisia bro arngot pe ki jar te ki Khynnah ho ki don pre ki bashir ong kom tamo kawei ka de namar ba lalong no bang kuman shi ong no kom ong ki Khynnah bangi dai ni mo tang ba ka experience ngo ba nga kemen bha banyo bandon lang bet ki Khynnah kemen bha kamde ka basuk yangi namar ba he bangi haban komba pi ong mo komba pila mention bangi haban pe na do ki kalong ki bashis nam teng hi kai ngi ra kalong yi kai ngi haban ra man kalong hang ni mo te shibun kat kom ka experience ka jonga ngas ngo komba ki kalong ki ai jingkyrmen te yangi ki Nonghikai ru om ba ki ai kumbangan shu mention kendian mo ikateng I Miss Aimilin lada na kawei kisgi ai bangi da Jingiaseng hapa million la ai bangi de Jingiaseng hapa million te la kali kerteng ken ini di kerteng yu la ong ide kong iba te ini di kerteng yu ka kerteng jig I kade I Aimilin hene ya I la sha kade I Miss Ibalun ki kalong ki yo snow baby Miss Ibalun te nga snow ba ki ai jingkyrmen shishate yangi ki mo ki ai jingkyrmen bha ki Khynnah ki ai jingkyrmen bha yangi nga snow ban ya ro ba ki la bha ban ya sha ban ngi ken ki la bha ban ya sha kham tam ki me ki ba maki ken ba yalam de maki ki ba pha la da maki kem pha maki ki man yalam shika yeng mani de ka ba mut mangir ngim dan e ite ban hikai ngim dan manu ban hikai henry pen de namar ba maki ki pha na kata ka daw mangir ngi yo ban hikai ken sngo ya kata kadai ka ba ong Miss Iba ha gani ka por ba hoat ni sngo namta jong pi ki kemi ki pa ba pi wan lam ki kun ki jong pi bat ka wei ro ka ban ong kadai ka jingshania mo jong ki kemi ki pa kadai ka jingshania ba kila ban shania kom ba ong Miss Iba man yong mo teng ha ban bat klung ya long de shu ta ki Nonghikai mo ngim de shu ta ki Nonghikai la long ro kum ki aya mo ngidei ro ba ki Nonghikai nong tri asha ro mo along itu kita triasha habarat ya hoy phimla ban ki mo haban sheman kedok ki ban ra ban pem teng tu khulung la yo thia hapo ba bat kata ngi snow tu kata ka jingie jong ki khulung ma fi agree kata ma fi man jo bakat ka jingie jong ki khulung wala ka logum nu hoy ha ka tu ka por pa bagi dang don ma ki khulung am teng ka pen kiu temper hoy kata phimla ban len war ki Nonghikai school ru fi tip ya kata fi tip ba kum no ki Khynnah shisha ki pen kiu ka temper ka jong fi hanrai haba wan pat
wala da fi bun kam kan nur kumbai yong i masai me ba wala da bun kam kan nur sko thai kan nur am dalai i pat kini khlum ba kum ni kini khlung pat kilong kisania ha kino hikai ba kata ru ka penlong i kadang ai mesim pen ban yang ni bangin le bhai kini ki khana mo ba ting ting ngas melung ri kata bi ki pa kisania ha kino hikai hadu kata ba ki i ki khlung kim tep ru kim juan wat ru gini share ke week incident ke bajia ha po Jingiaseng itai kami lali sayeng klam shaw ikon iya ikon jingi ha Jingiaseng nyingi haban up shu ai ngo ba namar ba mo jong pastor ki jumi khaddo tenda la mi lu ki banget baro la de ku Blei tu baro ki lek pai sayeng ta te jong pastor ki dik ba bi khaddo hadu ba itai baju khang ka Jingiaseng ka yingmani iju khang bat tingi ya mi ryngkat kali jam i pasoi kli ani ni kun pat la kren kan i roi trai pi sai mai sai pa ong tem bat hang ta ga ya kon mar te la ya kli ke pasoi iklum jong no ini ngiri ong oi tu bon ni lam Jingiaseng iwan Jingiaseng itu kemi ilali sayeng ju ai ngo bangi don pat iwe badan ha pedeng jongi ta ba syakri lang pat ni i isu manu bade ide kun jong no te idan ai ngo ba idan phone number jong i te hadu pada phone i ong kun jong pi pilai ha Jingiaseng ita ikmi ong wah kumnum tanga i tingi haban apa Jingiaseng ba in one shot mur kata ka jingshane aki jong ki kmi ki pa ki shane haru kata makim ko slai kun apa yeng na klampoi ngaru osongo shisha utrai mo ba sa hisian pat mo Miss Sophi la khot sa hak kaniga session jong kino hikai te kulish boni firo Miss Rose mo fila benta lang yengi te ngasungu shisha utrai na benta kani mangaru hoy men syang la ju syang ha Jingiaseng khana mangate shisha kata ngate men syang khana nga smart ha bangale jishakri na do Jingiaseng khana rong smart badadan ki bible class kum tu mong shi dan ki bible class nga smart ngi shi puli ti kot tikir kot history tu kot nong yalam shi stanat man ka sondeng di ban pela bet nama Blei ngi shi sutu ba dangala ai ka tu ka shi price te shi minat na banta kata ka price mo men syang khana ten re ngam sempoi perkat pade ya ka plan ka jong try mo oi ngalet ke school bukan jado ro tambahan re ngam laban pendap ya kata ka school bukan jado ngam yo ban graduate mo hata bukan jado ngapasang ka 12 dan re ngai ngu pade try dan ra koi pa ka plan mo pen graduate yang ngap deling ba ka bible school di ba ka SOM kata ngasungu try ya ka banga ngam laban mundur bangan long miss Namar bara puang kasi terang hidup syarang kena bangan long Nonghikai ndai ngasutu bakadai nangahi bangam la bangan minut ya kata ka banga terang mo takadaw ngam sempoi sa kata kathong ndai ngai ngo pat mga yo bangan pediang yo utrai pede ha banga yo igajing pede utrai ngau ai da kani pede mo ka bentai nga bangan yo ban long Nonghikai ki Khynnah ndai men sya hawat ngaladon kun te mengampat lang hiru kumdu bangan hikai moi kun adu banang red namar habang ayo hakapo bang ayo utrai ngakan mau ya feel ayo nyaw slam ha tu kapor te wala ka taro hawat ngam syam lah hikai ganu ko basni moi khun dam mga shi stanat bang shi kan ut ki jingrai gospel pada ngashet jingrai gospel tangam judu nado bidang khlung ngashet kan oi bi mo ki jingrai gospel dan ngam syam lopoi perkhat pede bangan yo ban hikai ro ya kaktien ka jong Blei bangan champang shushu ya kaktien ka jong Blei lingba kan ni jing syakri bang ayo ba Blei ula jiat yang ha kan ni mo bangan yo bangan hikai pade ki Khynnah akan mau ha kawei kasngi ba ha ngi ladap ya ka bible school ngadap ya ka ISM layo shibun ki jing hikai ro na Miss Rose mo shphang kumdo bangin hikai ki Khynnah ai kadan kawei kasandi ba Miss Rose iwan be ban syong padeng jonga bat i Nganda mo ya ko Istralin along pinishim Jingiaseng Khynnah na mo Phiba Nganda ngab Nganda la shipet be Miss ngile kum no ngi la bulong iba mo banong rum nuat ban kentat rum nuat te ngi oi Miss Rose ngi kampen kre mentang si telong de ngin shim no next week mo te mentang ngin shipet mo ya ka ka ba ki hikai ki dia te ha kata ka sing shim la shim te ngi ai ngo pede ka wei ka ditang ka jipen ko ngo mo te ngasungo yo try kata nama ko po bangawan ningkong mga sutu ile dia watang ya iya fi ngasutu iya fi mdade Khynnah balom ki wei ba syang shani syatai ni bahla ni ba dai kadan ka imda kham kran ba dai ngasutu ba ban hikai ya iga kaei ti ya i marwei ro
te henry habangawan hapren ju kini khna ngape I khna kat kini ngong ngan hikai kumnu kini ki khna dia kata ngam laban puri ela di sisanga kloi haban kiu tempat ya ada lagi khna ngam julasha te tambanga aingo pada kapo bangi dang wan ningkong ngasu thu kini ki khna ki pala te ban pediang yengi namar ki dang I bangi dang long thamai damo te ngasi lingo ada kiwan jong Aimilin bejong Iba kini khna ki long jar dawan mangi pedi kini khna ki la na pas ngap kanu kim ngap re lanang mai Nganda te nang hikai manga poi shenu ru ide khna mo teng kawan ka jing bitar ti okum mai okum ken het kenya ki tambahan rai suki pede aingo utrai pede kini khna pede ki suthu ba kat banang ya ki singi ki la long jan pede ti sengi hadling ba ka tu ka jing pen ko ngo ka jongi pede bangi ai ne nge wan shiwan mo ban shim ya ka jaseng khana kini ki khana ro suki pede ki dan ka tu ka jing sngo iet pede yengi ki wan kilas dang ban jan hi maki ladangi kren I mangi kilas dang ban ko ngo ladangi pen kilas dang ban ko ngo kata ka wi ngasungo utra ba ngasu thu ba da ka bon la di nginom la andre di utra ba la jiet ingi mo ban penyang ha kata kadai tang mangi bangin hap bangin ai ne tengah su thu ro ka wi sa ka wi ro habang asyam gini ki khana ngasu thu ela di ro kalong ka jingikai namar ngasu thu ka ka banga pen khre ningkong shoi ela di ngahaban ai ki khana te ngasu thu ba ling ba ka ni ro ya fi ro ngayo kham ha shu te bangan ai na ka tien ka jong Blei te ngasu ngo yo tra na benta kata bat nga ai ngo ro ba ngiyo ban pen khre kini ya kan ka kit zu praise ro mo rengam syam lamut do kita ki baro khat ba utrai kat niun ai ka jing ka jonga kaba sisya ngadap sisya ka jingkyrmen kaba ngamla sisya ban Bantei kata mo flesh bun na benta jong fi misrus ba utrai ding ba jong fi ujiet ya nga mo yala di ngasung sisya ngamlong tang ba renga utrai pade upelong mo ya kata te flesh bun na benta sa isen ngaro kuble shibon yang jingkot ngau bahab yang jong fi yang ngi mo sa sisen kumne kumki Nonghikai jong jingseng Khynnah ti kumba I kong Istralin ila batai mene mo ba ngir ngimdan jingmot kita nangim dan jingtip ti shpangataru namar ngaro mensuangam dade re ba omang adalet jeseng mo ila dia mo tingam pat experience ya kata ka ban jeseng Khynnah ngam tip ra te hadin bangal awan jingsakri pede hangni pede long la sutu te ya kata long bakiden giseng Khynnah giseng samlai te long la stang monyo te ya kata tamba wala kata ru pede ngaingo syai misros sya ba I khot so bahaya ngi ru mo ya kata bangin dan benta ya ka jingsyam go jongaro ngasngo ba ngasutenat si syai gi Khynnah tamba ban hikai gi Khynnah kamdei ka basuk pede hadu kata-kata dang la ba hikai ki bahe ban hikai ki Khynnah te thnam sya ka jabiang nama khamtam nei mo long dari ba hikai ki Khynnah ki ba khat snem sya jong te long khamsuk te ba ki long ki dang kham sngap nei ki dang sngo thu te ka jing hikai hen re ban ong ki Khynnah ki badang suppose nem sya po te kalong ka ba hadu kata ta mo te ngar su thu ila di kata sya po bang dang sedang ka jing seng Khynnah ban a jing hikai ngas ngau ka klik ka thnam tang ba alis kadang lah hiban kontrol pada daong kumnu ru nama kumbayong ikong Istralin menemo badang ajing hikai uwe dang pensengap uwe ngas ngutu ila diru ani kalong kabae hadu kata-kata namar ba sibuk nganda ko aban kren tang sikintien te bangan penyar ya katu bangan Bantei kini ki Khynnah mo kat kum gajing la jongki bagian ngutu ru ngas ngau siteng ngentar pat dap ren namar ba kren sikintien ong ngam jar kren sikintien ong waju kiksan ani ngas ngau batang si kentien ar kentien ru em lajen kut saka jeseng ru empat dap ra ngas ngau kata ka Jingikai dang sedang em ngas ngau bat mentoy ta ka jing pen kre ru namar liu keren palap keren ra kini ki Khynnah la ya la keren palap keren kini ki Khynnah kila ya mai kila ya syok kumta mo tinga ngas ngau ningkong ang ni ka ha ni per ban sim jeseng Khynnah mo kam dir ka basuk mo tamang ang kumno ngi we kila mo ban mani cekata te long bakin sim jeseng Khynnah Andre suki pada nga aingo itrai ba u ajing start ya kata ma kawei ru kadai ka jingiasha ka jongi ladang imnang ban yasha pada telong ka hiangi ban sim seng Khynnah kawei ka dikata hi ba utrai u ai kata ka mensim jonga jingiasha na ka bentani ki Khynnah ten artar kawei ru ba kadang dei ka bastang telong impat la te ban ngau thu ka jinglong jongi Khynnah ki long gumno te Andre suki pada long kumta kumbai ong I kong Istralin menemo ba kila asdang ban itu nama ban ningkong dang thamai ti kimpala ban pediang mo kir kimpat sothu yang ngi long gumno ten re suki mangir ngila sothu ka jinglong jongki tingi lala ban
Jingikai ru yaki hakata karu kum bolong ukna mola da ushat nat ngila nang te ban yadil kum nungin Jingikai yo tu te ushat nat te kalong na hakata karu kam hi mangir nginang ban pediang yaki katu jinglong jongki makir gila ban pediang ke jinglong jongi hakata karu kam mar kiliang tingas ngongu shisha na banta kata Blei shibun mes jingkyrkhu Jong fi kong ngwan kum kena school tang hawan kum Nonghikai ai ngu sha try wa ha jim Jong ngar dong ba le jisa kena tang ram jule jisa kena ai don ta ka balang bong ba ya julong jisa kena tang bangang dai repat ta balang kum tama te kat badan Ukraine mo kini perlok mata ong ba ngakan mau ke ba image ngai ong kan menchua ong ba pada pun long ayu hi ta kalong ka ta knyat ma nakan mau mata ai ngu bade try mata da perkat ya kata sungu ong ba ho ngamla pun long e ka menjap pertahan re ai ngu bade try ong ba pulong bade Nonghikai kena mentama hoi banlong kata Nonghikai ru kamdei ka basuk ya kata kumba baro lai ong lang ya kata imis la Jingikai ngi ha ka school ma ha school bangi puli aya se mai bu school ila ong rakti mono basu tanat bagi kena ngate damba kli ta ngate damba kli chopo ngam trera te hoi ngam tre hiru sha ya kata ngamang ngam tre hiru te hadir untuk pada Nganda dong lagi Jong banta bang asyum banta ma ha jingseng hadir untuk pada itai ba dei perun bansyumnya jingseng kena imwan shu kan I don ka por kum tu ba ipep shisni arsi kum tu te baro ki pe kmat yang ama tengah pada om bani om le Kai kena situ am ngaman ta ban le jingseng kena te baro lai pe kmat kum ta le kali le yo dom ta gai le kali le yo dale shu pa bada lem na nang da ban Kai kum no ru shu oi kena ya le kat bumon Jadi kayak kum na nang ta ya long ni kong tengah perkat geng omba ngan petu shoi ki mo ngan Hikai kum no ki te ban Hikai rong haban su tu shoi am ki ngan Hikai kum no teng omba ki kena gas dang mon complain te omba mes itai long kum ta talong kum ta to em ba bakidang complain chipang ka ba show ba dat ba mai kum tu tengah sengam kan te hadin kata ba de long na kata ka jing complain ka jong ki ngas dang man Hikai ya kata kan ke ega baki wan complain te ki download ki kena baro nadu snem steng hadu khatlai ka saus nem ka sans nem ki don te kadon kamraro artlish te shopo te ngatan no iktu ki bakam asutu mo ya kata ka banta tengah Hikai no ste shwe gen ho kilale ste shopo te dang na Hikai kita ki ba khat we khat arsnem ste shjro staba de kini ki ba pose nem shopo ne long kum ki la kiu shat das sha e mon lam itu itajo kan teng ta badang sa sutu ong ba ngamla te ban le marwei namar ba chubu la Kai ladang ngai Hikai ki kena red kum ba Hikai David upriam ya goliat kum kata ka Hikai te kitu ki ba khat ar ka lais nem te kiong long layu mo kata te ngasa sedang menuat pada kanya no ban yarap mo namar ba marwe te mla shu ngrung stone long kum ta kan te ai mo pada idon ikong Arki mo ba kloi pada ban yarap yang ha ne ha nong thmai namar ngadon marwe mo ai ngo pada wadon ikong Arki ho ye ikong Arki don shibun ke ban yathu tang bain sai thu hi mai pada Blei shibun Sophi bapi khot engi Nonghikai baro khot mo ngi sung comment shisha ba ngi yo ban habangi akan duk lang kum ne ngi yo ban ya tep te ki e baro khot mo te ngi sung comment ba ngi la yo sung ya ke e ga ba pi iwe pila ya karena kan ko por te ka baning kong hinga ai ku Blei imasrus ru ba ila ju yasenran yang ina ka wegasngi shaka wegasngi dangaban bu kumtu yaki kun shenema dan ka kidzo danga pe I mesros I pastor fair nga itanati yaki baki Hikai yaki nagi kena
te ngaru ila dia nama na dut dangret ngasih tenat bahate ban lekai bat ki Khynnah ngasih kwa ban long Nonghikai te na dut dangret ngakan mah tu kopor ba ngidang kami Khynnah dengia lekai komon ngadi ban long Nonghikai bit mangate dengia lekai ke ngam jusai gitu Khynnah bakin long Nonghikai maki ngadi ban long bit mangate Nonghikai maki komot kidi ban Syahikai bit hanga tu kopor te hatu kopor badang red kumta ngasudan kata ka jingkwa te dia nantu kat nang he lada dan bahi keli yang amo ki ong pika ban long yu le sha de la he nga ong bit Nonghikai ngkwa ban long bit Nonghikai te sisa hadu dah he em kanek bit kata tang ba ka basosi pada ngamlong ma ka bakan jado tang ba ai ngu yu try pada em ba ngawan ha kan jing syakri te ngakan ma hata ka ka sngi em ba nga sya internet bah mo nga ong ya Phiba internet ikini Nonghikai baki shem jiseng ki Khynnah nga internet te ki baki gila te bakin shem ye ki Khynnah ret te hata ka ka sngi em ngakam poi perkhat re ngadangwan bu e ki khon national thmai te inana Sunita yu iya nga banglawan te ong nga Arki khili shem na ma phi ki Khynnah ret mta sngi ong khili shem jiseng na ma phi ki Khynnah ret tinga hata ka por em ngakamen na Blei bangakwa te mo ban shem jiseng ki Khynnah tinggal shem kan tingalet nga ong ni ngan hikai yu kini Khynnah nolor hakata sngi ong kum badalong khanang kia bon ha kia dap nanti ha classroom nanti kia dap be shi kelas kita Khynnah kia bon bat baret bat bahe kan hanta kia bon tinga ong ni nga ong tra ngan hikai yu kini Khynnah ngan nyele yu kin bat kini Khynnah ti hang tahi pade am nga shuyo be ka ktien ka Jong Blei tinga hikai kinta ngeit ba kadega jingalam Jong try mon ta por bangala ban Hikai ki bangala long ayu I hakata ka first time bangai I ki em nge I ki shong khop hati kita ki Khynnah ki khlam ya bon kitien ki khlam ya hala ki shong khop bro khon the next day next Sunday nga sha pha biang gomta te dinon tu ngalen dangala len ngala e shong ba kita Khynnah dan basyem pada ngaklam syem manga te dan basyem kita Khynnah te dinon tu ngai I kita Khynnah am kisua hala kisua keren kisua bon kitien bigomta long hab ban bon kitien te habat ong be shong khop gum ong mis nanda mane mo habat ong be Khynnah shong khop hang ta am ngape kita Khynnah ngalap ka that no te nga ong ani peleng long kum ne mo basyem jiseng ki Khynnah long ki hala bete next kum ta hi man bale am kilong bigomta ting ong ani nga la that te ngam kwa shu ban shemi kini Khynnah be kilong kum ne ngam la ra ban sha te kum ta hi nga yo shyo ban le chile am te ha ko be sngi nga yo ban hikai hi no kan I pastor malong I pha nga ta ka por yong khiri shim ji sem ma phi ki Khynnah te ngan shia tu hok mo pi ke ga badan po ke badan ha po jonga ta ka por am long nga kum thnum no te ngo ngani nga that ban I shem ni Khynnah mar ba kilong kum to ka jinglong kilong kum to ki hala ngamla te ban ya de jumut bat ki Khynnah ma ong ni ngamla re ngong ngan lem no kan te den to ngaspen kongo la pen kongo beila ong pastor te mo ngalet la kale tas ngi te ngalet ngasem ki hala kom ta hi dai Khynnah ki hala long dang li simangaru ki hala bet nga ong ni thrai Blei khlam jit re nga bangan hikai ki Khynnah re te tambanga aingo yo Blei pade am kat badang mi kisngi kanang mi kisngi long kawei am nga aingo yo Blei banga don ki khun ha yeng te misros long ngayo ban hikai te na ki khun na di sama ke ga banga hikai ki khun long la long kumba Blei kwa ban training te nga ngakwa long nga hikai shwai ki khun ha yeng ka ka jingkai ka banga yo na jiseng ya ki khun ro nga hikai ki kumta te ngayo ka nang tu pat em long ngayo man siem te ban nang ta em kat badang ya kisngi em long Blei open la long kum open khut te nga ka to ka ka badan ha po jonga am ka jimo je berkha jonga ho ki pastor kim la bantep ke ka badan ha po jonga andre nga aingo pada am ngas thu ba kamde ka ba ki shu pha kum to te kamde ka ba ki shu ong khili shim je sang Khynnah ma phi rengas thu am ba ka de ka jinjiet ka jong utrai hi te ngi iwe pi we mo badan ha kan ka jaka kamde ka ba ni shu lit ta ka jing bomban si ne shu jarang khat mon re ka de ka ba Blei te uda jet ngi iwe pi we ta ka da long ngim de ban thnum mo ya ka ka ba Blei upha ngi kum ki shakri ge jong Blei ki pastor ki pha ngi long ngim de te ban thnum ya ka tan re ngi de ban shupen ko ngo be te
Tengah ingut pada yo Blei hadut mentang apa igi kena long kat bang adang shim jiseng igi kena national tmai ma ngai I bakila long kila la pada te mentah ban long ban sngap ken hoi kidan igi por ba mde ba ong ba barok khoi ki kena ki long kum tamon re kidan ki wei arngot ki balong kum taba na do bas dang ka jiseng hadu bakot kim jus ngap jar ka sentur jengki ki keren ben Mangingi keren sikan tian ni tang ka Bible verse tang si dekat ru pada pulira hap ong yeki shongkop teng dek yadan arngot si perlok ru lah ban pensyong nok lah ka jong namar belai namar ba kiabun ketian pelan te tambang aingu pada yo Blei dang ape eki kena sisa ngayo mensi mele di ru namar ba ngas tu Blei ukwa ban penlong janai ti ke jing jongaru ba ngaso tu baka tu kamen sim ka jing bomla ban yai sha jonga habang adan bat kini ki kena pada long kapen kelah ti ya kata ka jing jonga long kata kamen sim yai sha ka dan hapo jonga kan menta long ala ban yai sha lada ki yam ha kamat jonga ru ngala te ban sha kani ka skoju ngalala ban yai sha bat ki menta lada ki laru ngas tu ba mensyai ki kun ru mo lada ngadom yunu kamot ngala shu halak le bi ki kun ru ya ka ike bangam de bandam iki kun rung adom ti iki tien reng aingu pada menta amba iki kun rung alala ban yesha ya kini ki kena limba jong kini ki kena ti jiseng kalong kapen kala kan mo ya ka ike ba dan hapo jong along menta Blei la pen kala ti tengah aingu sisa bangayo bandan ha kan jiseng ban shim iki kena red mo khamtam namar ba kumba Jisu iki kena te ngasoto ba mangiru ngide ban dan kato ka mensim kumba Jisu dan kato ka mensim ban iki khilong ngiru ngi hab ban long kum to te namar teng shisha ha bangi pe ha gi jingseng bon ngi wit hati iki kena ren ngi be patch day Ndai ngasoto pada ngi haban dan ba kato ka connection bat ki khilong ru te namar ba ki khilong ru kin long sngo jan kin sngo te ngi la da ngi hingi nang ban penyade bat ki khilong ru kin nang kan andre lada ngi hidala de kum kino hikai ngem dan kata ka jing ki khilong ru kim nang te ban ngi jadi boong I Miss Arki sha ki khilong ki tip tang kawei ka ktien ngara bat ong ktien ong wei ki ong ka language mo kadang tang kawei ka language ba ki khna ki tip ki sngo tho ba kata ka de ka language of love language of kindness mo habangi nang man pen jing ki kana dan kaman kran teng ki khilong dan kaman kran ka baju ong mo action speaks louder than words mo teng kadai ka action ka rukom le joni ka rukom pedang yaki hospitality ka long ka badan kam habangi ya day ba ki khna kumnungi priak ngo bhai ki hapo jeseng bonseng aju ong dang mana kadi runga habangi nang ya shim class namta ki jeseng khna ka children's ministry nirang batai ki bakumnu ya ki bala he ma habawan ki batmai ki dangwan jeseng nang ban priak ngo bhai ki don be hamo man ki jing shakri pen shem ke jeseng don be we ban yang na sha jingkang mo sha beken rung ban kublei ki ban priak ngo bha handai kalau mas ngosi ting bon sen ki klung im joy pedang semua ba e kata ngi ju ya le be ngi persang be ba ki khna ki mi mesi kata ka jing pedang semua ba that welcome atmosphere ma ba ki yo e kata na mar ki klung ki tepai kata la da kila small thu ka to jing e be ki yo ya kata ka kindness ka baju ong bat ki kloi ru ban shanya ru ban trust ma ha kita ki na hikai kum ngi ki no hikai ngi long thamai ba nam ta ki khna klung ki badang wan nga ka ji shem jonga nga shem ba kidon ruki daman yang na ekran mo ba juwan ki khna ki juwan jeseng hande ki kemi juwan jeseng hande ka penlong pat kat ba ini khna dangwan jeseng I penlong ba I kemi ru ju I wan jeseng ki ba bon ba ngina shem kum ta ha ga jing shakri ba don na pedeng ki kemi ki kpa ki ditang ki ba pha ya ki shaka jeseng ki kim juwan dala dia hande ka hadin ka tu kan ni ha ba ki I ka jingkla ha ki khna pat kapenlong ye kiru balada ini badang redang lai sau senam ilong san kata ha ka ktien tang na ba ka balik jeseng kana dia te ka mut ka dei ka jing sole ran nam ta jongi mo la ne ka jing do nong nam ta jongi ki balaya he bagi nginum yo kata ka jo te kapenlong pat ye kiru ba kim dei shu hadin kata kim dei shu ta ki bon bu jeseng mo ki kila lam pat ki bawan chong jeseng ki bawan lam ba chong lan jeseng ba pa den jongi rungi dan youngest member mo haki Nonghikai Iban te la dumane is ngap jana ma bai
Jong ha paling gibala ahi among ngeit ki seniors. Jong ha paling ki seniors te im sko ba. Idang up lanu sar ung yo keren. Ngamaban ong ningkong ai kublei moi phi ma Sophi phi ru ide wei nai Nonghikai mo jangi phi la hikai ngi ngakan mau por badang le Bible school phi hikai ngi ke jing rai oi phi pat dan mo ban hikai ngi na kaktian han rei ngakan mau ba kawei mo long ba phi ru phi dan benta te kata ka kam ban hikai te phi ru wala da phi dei karta baret do amde tang ngam baret do ang ni dei ma phi ru baret do ani long phi nang te ban hikai te katur ka dei kawei na inspiration kan yanga te kum juri mesrus mo badan lang ha kan ya caka te ngas ngongo shisha mo mesrus phi ru phi dei wei na Nonghikai bala hikai yangi mo kum ju ingi baro anget hani mo ngi di Khynnah ba pas Bible school but ISOM te ngas ngongo ba ya kata kan ya kani kapor mo bangi yo bandan bentalang kum ki Nonghikai basyem ya ki jingseng Khynnah te ban poi sa kata pat mo nga ngan ongi phi mo ngadi ngam de rete itai brio ba iet khulung te ngam nang hiru kum no ban penya de bagi khulung ngam nang hiru kum no ban khot yaki ne ban le iet ne ban le jan namar kawei ngam dan paraya la dia te ngam dan paraya la dia te vizu thu hi badi kun khadu te ngam nang mo kum no ban yu to kidan hi ki wei ki brio long ki de kun khadu makanaru kidan te ka to ka jing iet yaki khulung nga te ngam jula shara yaki khulung namar tangda ka jing yam jong ki ru tangda ka jing ting kilong very annoying te ngam nang batai henry pat long bayala dia ngarang dan hi ka to ka sim badang long Khynnah te long ngam jula te ban sim yaki kumno ban hikai ki ne ban yalam yaki te kaja kumni kan ba kumno pat ban poi mo sya kata ka benta pat long ba ngapoi sya kan ni benta pat ban syong lang kumni mo bat kino hikai te kalong ba ha kata kasngi dan i kong palema i vade na jing sakri lang te i ong kenya nga ba ngi don kam nong yarap te mdi Nonghikai nong yarap mo ban yarap ban pet lang yaki Khynnah ki baret long ba ki don na padang jong ki let sang satu te nga syong nga biang mo te nga biang ya kata long nga sngongo ba pikot yang arung mo namar ba long ako ban nga sngo it utray mo ningkong banga so tanat ken long bangan yo simbenta mo ban le ai na benta utray te ningkong hapor ba sim hatu first day ngampat so thu ai ra te nga pe ki to kia ang linggo mo ba yo i dor thamai te ki sia pet kom tu te nga pet ngar khi te ngong tharai hapo man sim mo ni kasuk tharai mo ban sim ki Khynnah mo tambah hadian dakilawan namar bah ka to kaporte bagi dang dan tang khendiat te kadang suk ban ong ki syong khap mo kum tam ta te ngate yala dia ngam dakhen ngam der te briru ba nang ban kren bat ki Khynnah kum nu ban kren ban pin i te yaki ban ong dakaktian ka bajam te nga long kham ken hiet ken te handre ha ka to kasngi am ngakan mau yala dia ngalong karet ha te kasur janga kalong jai ha syong khap mo i to imsi phang lawan kum tam ta te hadian pat to lawan mo sigi jong i mas aime bat i mas ibaru kilayawan te kilasyam te nang turu mo i mas aime bat i mas ibaru kem pat tep mo ba long bangaru ngadan benta ban yarap lang kum tu tingila Arki la ekran kum tu hadian pat te suki pat kaja yu ba hakapor ba ngila sedang ban benta be man kapor pat te ha jingseng Khynnah te ngakan mau hata kasian tangam lasya syu bangan syukran jai nama ngayu ite kat badang ong syongkhap kini kidang hala kidang le persya ya kata ka ba ong te hangas ngo am ba katu kajing long jai jong am kala long kum volcano te ba lasyu irap kum tu am te ngalas ngo kulmar hang tur mo sapit si itu hakatu ka por badang ong itu syongkhap mo jule kum tum tu ini we miss ngala hoj ini we miss ngasam toilet mes kumta asngol akul mar shisha ngong hangtaken kawan mo kajing perkhat jonga ani pleng kam de rega basuk mo banshim jingseng Khynnah te ho dan hayeng ru mo i khon jong himan jonga i kiki te
mensyai ngam nang re kum no ban le kai te hapor be dang khlung te obviously ba idang thia be te long kasuk kan dala kham he palas dang yam la yu hajing shisha mo ngam jutep re kum bong mesrus men ngam jutep ra ba ngi hab ban pen i jing it moi ki khlung ba ken wan sajan jong pi ken it ye pi ken ju te hande ngapat ngam judan ken kum kata ngam dan mo kata ka idea ba hab pen i jing it ngong ni ken su thu jing it yu dang kat kini mo ngalaklen no yala di ruba banga kwa mo ya kata na imei pa mo ba long kadiling ba jing it ruma ba ngiyo jing hikai long ting ting ban shu mai ban shu ken hit ki khlung kam dei te kata te hadian pat nga kan mau kan nga shu dangadan hayeng as nga shu hala be nga shu mai be iti ki ti khlung te nga shu ong ba ye tus ngap jar chong khop ne le kum ta ngala shu mai be te hadian kaja yu ba kat badang mi kisngi pat ngadang dan kan hajing shakrima te ki ngayo iken kumno ma na jong kino hikai pat ki akren kumno ye ki khlung ki le kumno ki sneng kumno kem dei rete ba mai ba shusho bet te long ngapat ngayo kan kata ka we ka jing hikai nang tamo ba ngem dei ban shu mai ki khlung ngem dei ban shu kan hit ne ban shusho ki dan kam jing et ma te hang tungas dang ban sngo thu o pleng ki dan kam jing et ki khlung ma te hang tahi te dadap nang tapan kawei ru ngadan hanga mo long ba ngam subun men siam ta ngalong kamlong ngam dei banga kenjing ki khlong ngalong kenjing biet ta long mo dan ka personality kum tu long bam long subun men siam tu ta hadian pat am ngasngo ka dang mi kisngi pat am ba balalong no ngala subun te watang bante exai juti ru am shangam jutre ane menta am ngalalong be madap shatu na mar kawei banga yo jing hikai ba kumno kisin ran jong jisu what happening ba kila shakri pat ba te ki kelat ban that kti hendre ki bam jabe kum tu tengok ngata bapli kini khulung le ki dang khut mo ki dang lung ti ki makile ki dang kham khut mo te sele yu ban yu ngala ye ban sat biang kakti mo te hadian nang tapat am kan tat no kan kata ka jinglong jong balong kin jing biet kum tu am tengas dang te ban yo i kata ka dor jong uji su te mo ba u iet ki brio ikin jing isi long usneng mo ye kita ki parisiru ki bapet mo ye kita ki senran jong jisu baong ba o kini kisana jome ki klam that kiti hendre long kade garu kom te ban that kiti shwa kom tam ta hendre pa uji su ong ke ka babam shapo long ba sudan de ka bami shaban mo ka basnio te hang ta kan ngas dang ban sngu thu ba ban bun men siam ru kade ka wei mo na mar ho teng ki don ki khlong ki bapang ba shitom ki pre ki hang tu te ban le ya kata am ngong to ki balalong kami le simo ki hang ni long filasuk te ya phi henry pat am ngan ong ani nga man sha tang bal o khun jong men ru am ngala phet be cha jingai ba mangam dan te kata ka sap kami mo henry nga su thu ka dang ya pat long pa de kami ala diru long kadi kawei rumah ka jing hikai yang long hoi ngam tep lanu long dei pat long kai kawei ru kadi ka jing hoi ka jing pun kren na ka benta kata rumah bangan long bangan nang mo kum ka kentei bangan nang kum no mo ban iet iki khulung ti long kawei ru kadi ka preparation na benta kata ni kaba kam kong san te kadi na benta ka kam jong utrai hima ti long dang tu pat ngalas dang ban spun men simiki ti kawei ru am ba ngaong mai mesro sisian bangyadan ka meeting mo kum kino hikai hang tu dang ban hikai ti ngampat ju hikai re ki Khynnah hoi mentang aladan hi banga hikai handai pat hakatu kapor ngakan ma ba ngiakren kum tu yu te ngaong kin kani kawei mesro ngong ba kawei te mo ngasngo ba yala di ngasngo plop hate hata ka jing em ngam sngo poi re shei mo kum babaro mene balay ong babun mo la ki jong ki daw te ngaru de we ba la pendap graduate handai hadu menta mo long pat yo mo ban poi sya kata ban long pat ban poi sya kata ka career pat mo long kadang dan te kata ka yu handai pat hakata ka we ka bentapat ngayo iba utrai de ukhat yang hakani ka bentapat ba kumnungan syakri shwaya wala da ka de ka baret makana kamdir ka baret hajing syalong kajing sedang mo kalong ka baret handai pat ngeit te ba kalong jingkyrkhu yang apat am ba ka we ngasngo ba wala dang amlong ha ka perthai mo handai haki khulung am ngasngo kum tu
superhuman ma long kom baki ong badan ki superheroes ma tengah sungo kom ta kan namar ba kat balik UUM kini miss kom ta miss ngat sliang miss ngat tangan miss kom ta tengah sungo bet ni kala famous hakan mo kata ka kerti te long hayeng te mo kim judan da ba khulung te yang ate shisha wat ki para ar kemiru am kim ju smart kim ju so tanat hiang ana mangam nang te kom nu ban penyeda itu iki bala kham he kum i miss Sabina ni te lala te banyadil Henry long ye ki khulung hi te ko ye ki khulung hi te ngam dan te kata ka jingstar te kata hi kan te Henry pat kat dang ya kisngi ngadang yo jing hikai ngapet mo ngakmi rumah nga observe na Miss Rose i pastor fair nanta ki we ru kino hikai ki badan lang hang ni ngapet te kumno baki hikai kumno baki keren kumno baki wanra ya kata yu lalong no tang ni itu rute long kala yarap shibon yang kawei kamde mo ba banga shim jingseng Khynnah ban hikai ki Khynnah Henry ka baning kong do em ngayo jing hikai shwela dia kata te ka de baning kong banga so thu ba kumnu mo long na kata ka jing long jing sedang jong ka jing shakri jong long so thu ba ngadang dang long khulung Henry pat hadian banga la dan bentalang hani pat ngasngo ba ngala long sande ha kata bentalong ba ngam khulung syur kan nama kalade siang apat kumnu ngang khulung long nga haban hikai si kini kiwei tinga kan mau ba kaja dang ben hakini hi kisngi tingile jing shakri sta kawei jaka tinga kan mau ba kumnu mo ba ki taki khulung mo ki hakata ka di ka first day banga kundo kita ki khulung ti lala ka jong mo ngayo i ki ka personality jong ki te hakata ka singi pat long ba ki dang shi itu yang ate kim pat da yu tamba kilong shashkor ha kilong ki buram ha te ngayo i kata te ka jing buram emi kino ikai ngayo i te ka ja yu banga ong mo ki next sakawai ka singi pat long bangan dawan biang shani dengan sawan ra prize mo fi dengan sawan ra gift te ngamtep ya ka jing hikai banga hikai ka tugas ngi kidang kan mau ne em handai pat hakata ka singi pat dangala poi biang sta jaka te nga kham poi perkhat bangan poi shata mo te ngapat nga lapoi hang tanga yu iwa kidi kini kiju hi khulung te nga pangalaklet ya ka banga ong mo ka gift mo banwan ra kita pat ningkong syaban sedang em ka jing hikai baro kila ong be piang am yangi hatus ngi banwan ra gift shi kata ka gift nga te piang ta nga sngutu be na do ka tugas ngi nga syong be kai ka bangila ong te ki ken mau be kata te lalong no ho khamtam rumo kum kino hikai teng hi ha ban ai mo ki te bakin long attentive tang ban shu hikai kum tu ngem la arte handai pat ngi ha ban penmelan ye ki rumo ngayo i menta mo kawei ka jing hikai mdei tang kawei long shibun ka jing hikai bangi yo na ISM rumo ba kum nung yen pendan kam ki puppets kum nung yen pendan kam ki da kita ki tiar ne kita ki object lesson long ba kin ki Khynnah menta am ki start shaba palat phi ngayo i mensyangi dang red am ngi so thu rete long ni shoot Jisu long ni juda dam jingkeli than kum ba ong na hikai ngi snap be ko ngo be ngeit bet kai ka bala ong handai Khynnah menta kim long kum ta kim long gut ban mo ba film la ban full ye ki ngi la ban ong ba tang ba fila ong kum ta mot ken ong be kum ta em ki kiron jingkeli bet dei namal kata kum na hikai ngi ha ban ngau thu bhai kata ki ka bangi ngi hikai na ba ko ba fi ong fi moi kala tep kim kan mau hikai yu la da fin keli le se fi keli ne kam keli ngam tep fi keli ne am na keli nga hikai yu pa de fi nga keli ho kan mau ne kim kan mau ya kata le si dan ki makan mau le ka ba kata ko ka ba ki snow tanat ya kata kin kan mau ben ba de ka ba kim snow tanat kinum ya pusher ya kata handai ya ka ba bun sian pagi Khynnah kilomita ki kelijing kelibha yala da kum kino hikai ngim dan juba pada ki kata kapan lon ta tu no Khynnah sakawei pa ka class ma kim tre shuban snap anong ba ni kai yu nga da kata jing keliru im dan juba kum school te ngayo i ka dan kata ka jing ya pher te ka ba he ba na ma ba school shisian rung kino hikai kila shong khop kila long bet kum tu mo Henry pa hajing shakri ka pher kamlong rete kum ta ban mai ki rungam long mo na mar bakin sathat no te kalong kum ne ba shipang dang syukran mo kum balaya ong through experience yang baro ay gino hikai bala ong ba shikentien dang ong
Shong khop si kentian nang ong le gum ta ting ting ru dam dei ba ong ba shong khop ru hapor badang hikai mes kamut iu kata ting ting ha lalong no kalong ka distraction te hang tu henry pat lalong no kawei pat long ngi layo jing nang mo ban kum nu ban handle pat kita te henry pat ngas ngau thu ba klem jing pen kre shisha ami ki khna mlong rementa namar ba ki start shaba palat hadu kata kawei pat long menta ban shu hikai sai ki khna pat kum tu klem object lesson UUM long kam da you te heneng ngsu thu ba sisian mo kadika first do ba I mes ai mi ong nga tu mentas ngi Iban mo shim no ma phi hikai te ye shim ai ktien mo mentas ngi tenga pat ngala ong ani ngan ai ktien you te hatas ngi pat to nga shushan ya we tra ngala pen kre kan ka ktien tenga kan mau kata kawei ka story mo badesh pangki johor bat upian te nga kan mau em ba kata ka por em nga kan mau ban ratang uta we te upian te nga kan mau ka back kelas mapiat lot barokon te tang na benta pat kumnu mo ban pin I example ye ki pat te nga say kan hapor bangalahi kai mo ba kita gi jor ki isiu ta upiat ki kran ben kum tam ta te nga pat ngampat ong ken ka kerteng jong upiat hakata ka por pan te nga udan utawe ujor pat em ba kat ba pidang dang bu slam long udang thamai te long mde kum ki jor pat ki pot no te kata hi ken mo te ngong kan hata pat hata kasngi pat ngong kan ngong te nga don u ai ru ai ban pen I phi ki khamat em nakatu jing long kom tu sho sam thia ki long bai pe mat te ki long fe mat te nga fa hadien dangala sei pat em ya uta upiat da ken upiat ngiyo I lut mo hanrei pat ngayo I te ka tu ka attention jong ki te ka change te ki long bai ki ang bai ani ude te hadien pat dala pen I dangala sei ru em uta upiat obviously la yo I mo la tip mo budi upiat hande ki ang kum tu em ngasngau tu te ba what na itu ru te I kendiat mo ba shupen illustration example nang turu long ki yo jing hikai te long ki long ngi catch ka attention jong ki mo te kum ta long ngas ngu ba ban shu hikai tang ka ktien mentai khna am dei shu te long ngi la hab dan kam shibun ki prop shibun ki hab nang ru ban shna hab nang ru te ban le ki tai te kawei ru mo ngas ngongo shisha ba ki pastor but na baro mo kino hikai baro khot long ba ki shania mo ba ki ban shet kam mo bangan don bentalem ha ka kids ministry mo te shisha ngayo ma jingkyrkhu shibun na kane te ngeit ba kei baro khot mo kanom long tangkat ni ndai long yin yo shibun ka jing hikai bat kumjur nga ai ngu yu trai mo kei baro khot ba ulale Kumba laong mene mo bangi don ki kilong na do sistem steng hado katsan snam kan rio snam te fiso kumno pat ban hikai what is the difference kala abang kajing fer you ba hakapor hikai yaki kilong ki ba sistem steng hado kandai snam bat kandai snam shadrong kumene bi kong sabi ang ma ki a pair chibon ka experience jong pi pat ba hikai kita ki kilong red bat kita ki balahe kajing pair pi ngo kumno kaya per kadang ka jing per apa deng ki kena baret bat ki ba he te la don ka por ba ho ngi sedang larangan batai ho mentang la don kat ningot kino hikai nga ai ngo yu try ha ka por bangi ngi sedang ka jing shakri ngadantang mga maroi ba sedang ban hikai hapo Jingiaseng but banga hikai ru dantang armut kena bawan Jingiaseng hang tamo dantang armut pinsyam be ba hakai ka ba pipi kwa ha ka baningkong utrai unum ai shisai kata un ai pen ban ke bangi kham shim la pa but kumai mesabi ang ma ka ba shisha but utrai shisha nga ngau thu kata ka first hand experience jonga ba utrai u yalam be ngish ka ba mo yalam be ka ba but kata kalong manta jungi we pi we te hadin kata pat manta umdei shu bangi shim Jingiaseng kena tang kawei te manta ngela ya phya pan ha ka jingalam jongki pastor ki jongi ong ba ngin phya no pan iki te hadu kat waste nem ni don kino hikai mo ni consider be ki ba knaret Jingiaseng knaret bangi don panado kat ars nem hadu kat pras nem pa ki Jingiaseng kna he mo da ka bayat be kat kong ka ting ka jong Blei hi nomor sas ngau thu ki kna bala he pa ko ba ong mane ki knaret kim la ban shokop mo nadu bas dang hadu ban kut ki la ban kran ki la ban shang shani shate ki very active hane ki ba he pa ka long kum ne la ngange pi don ki experience ki jong pi ru hande ban shu ai ban sedang nga handian kini ki kena bahem mene ko ong na hikai na padan jungi ong kena he somehow kila ban shong ban snga ka wingan ong pi ka jinglong ji kena ka long kumta ka jinglong ki kena am kini ki bala he kila la ban ong ladang shu ong nga tinang wei ong bala nang man pretend ma kinang man pretend very good in pretending no kinang man pretend bakin shong khom anre ki ikop ba ki snga bhan hikai
Handai hajabin jong ki kala sang ni stay mot kila ban song khop. Handai hapo ba song khop kila la ban yo thiaru. Mo handai na hikai pa din ni so yo man siam ba ini kena I song khop ipet yang ai ngap. Handai ki kena ret pat kim long kumta. Kena ret pat kim nang ban pretend. Mo kumba ki kilong ba kumta. Dei nama tau Jisu ra Matias kat pra lai mo ong ba lamda pikela ba pilong kum kini ki kena. Pinum yo shisha ban so chaka hima ki beneng. Balai nama kata ka diga wi jinglong jong ki kena ret ba ki kim nang ban pretend. Kumba ki kilong ba kumta. Lada ki si pirut kindong me hadur ngami tenat re pi. Pun bah ki pinai ka ngi priang be kata. Balai ngiru gi so hoit kamong ka mensem. Kamong ka mensem namar bah khmat be persyakin ong bai kam tenat re ngai ni mes. Nanda kam kuari ni mes. Kilong be kumta. Mot kumba ki kilong no filter. Mo kumba ki kilong be kumta. Kata ka di jinglong jong ki kena red pat. Nganget pipi ki bashim kena red bagi bashim jaseng kena he pipi ngogum no kumta. Kawei ke liang zonga am ka jingsuk ka zonga namar ba nadu menchang la din nadu ki khna beren ngal ju ong hi na ros ngau ju ai re khna he namar Blei bangam la ban adapt ki namar ba namar ngala ju jashi sien ba badan ki khna am ting namar bengla hi kai plat ki khna beret am kila he la san am kila let no shakawei ke level ting kishim advantage rute ngi ting kilong dengi kren ong ki pen I ka tu ka attitude ka mensim ka along shrai ti ngong tambahan dapat ka mensim ka ong ba ki have shoes neng ti but hi khna dat pat ngastanat banjan bet ki namar ba ngan ong ki I chi sha ti but hadu mentang am ngashit dang ashong ban shim jisen khna ngashit perkhat ngashit sungu kemen ba ka mensim Blei ka tien mo ka baju ong ma ka e ka bangi bet ka hab ha kendo ka base so but kumbang hi kai moi menshai Sophi ru di I ba shong jisen khna I obadaya ru I nang te mo nga iba nga aingu te utra na markum kino hi kai mo ha kinja do mo kishit kwa bet ban I yo ni student ulong successful de nga ka mensim jong aru nga iba kumnu Sophi obadaya jong jasper I mo nga ipte be kisan ha utra te kat no ka mensim kalong kemen de nga ibe kisan ha utra bat nga ngobet try bat ai ba kani kan chukut tang community nga shi jan ha bat ki namar ba kala ja ko ka singi ba ta shisha ha ka jing em ga jong mo ba hata ka singi am kat bangara akshong ba kita ki khna am kala ja ba ki pala shabare ki ba ro khol la ki lai le te ki dan stang khindet ki ba le ka hin to am tinga par ngashi ngotan ban shong ka bi ki khna ban kili pi long kum no fi le yu te kala ja ta ka singi ngala shong ta ko ka ben ti tai khna ishon ob yanga ni nga susi ham tas ni nga par ngam ple jing ban o beling dang le ka bi root te ti I root dang le ka nga dang ple ka shnu isho susi nga par khan I pe tai khna idang shpos ne mo ngo pis ngosi se yo hot ken yo na fem tip re mentar ng shulong fake bit kador ngasho ni komno kin unu kana on si ma wong haga jim ngajong ha shu pretend bet te masun ong kamtango ni Blei mo ulong kuslai mo ong kuslai bet ona ngandele sha school ru ngashulong fake bet te na ngam yo te ka jing iet henry ngan shu share phi mo kong namar banga iet palat mo nga iti ki khna ki jante bat nga ki share ki kin thaila nation rang ne ki share te ka jing be ki sham kim yo shisha ki ona ngam yu jiyo ra ka jing iet be shisha I batai mo yang ai omba I pa jong ha fitep imsar bat nga I ong banwan pet yang ha ta ma impet re nga we don't take ka bomyo ta ka jing na imei jong aru imjuan pet nga iti imei malakasi ting di yam shu ombet be inwan ita I papa mo nga shu ju draw te ka dor jong papa ting ngam kwa ban klet no te yong tambahan repan hende nga dawan ka jesing pat em yong kemen ha nga shit yong ba ling ba ka ktin ka jong piru om ka kta te ting yong kisaken mau sa kong ya ka jing droi mo ba I papa jong nga ina mar yong na dangal school em nga shit peti yong na danga I papa ba I van ki pe ki na school ki van shau ki kimi ki kpayam yong a kemente yong ata kasngi pat yona ngapat am judan ra wan shau yang kakta hangala jan yang fat kasngi an Blei hinding ha shu ngashu happen I men cm me ite yona ngong wa jus ngosi mo tang ka jing dwai hi ba papa ya pi in sawan mo in sakta mo I in kala anangam tipra ting tal afun ila switch off na ting yong manwan ngom lili tang yong tang ka jing jong Blei mo ngadan menta ngashu dwai ngong tongan ye ken mau mo ka jing dwai jong finga ite ki khna am gijan kata-kata ke no hikai am wala de ya ki kimi ki pa ting ki buri te ye ki bakin kren ting la de ki lang samlai ir kum turam ki buri hende hajan jungi ki no hikai ki ye palat am ki share te ke ki biki shame ki ngai baki kelas sha ladang asnengi ki kum ta ki ong ngam tre shoot kong ngai ite ngas mujan habat ki khna ta kada ta kada ngashi ong banga kastan ben ya de ki khna da du bardet ne du ba he am ngai ye de ki ngam long nyo shi yang ken ngalong ye ya baro kum ju ma la de ba
mencang si omet ni kan kenjing ni gini ki bahet men reng shit long bet kan ni kan sim kenjing marki kena to mo ting ting ki het mo ting ting kan kenjing ting ting las upload kum ni kan kata ni tambang shit bet judai man long kum ta kan sim mo kan ria begitu poing ngada man shit pet example kalong kum ni navin na ruas na dup insyama ngashong jesing kena shit pet fi karukum keren karukum riam bar khat ta kadang ngi kino ki ru ki kena ki pet ta karukum le ta kadang ayo example if kum no fi yet kena lada fi wan ngai shit kena mo da ki het bet fi yam ko no ngai ba fi kedup dia fi nya tu ki man ngomit ni ngaru ko don kum kate ka men sia ngashi ai ngai shai utrai ma tang katai haka experience ke Jong ade ngasngo kumbang ya mi mo i ai mi kumbi ong mentan mo ba i long ba i tenat bhate ya phi manga ha ka mensiam ke Jonga long ngamtep ha phisia barok khai fis ngo kum no tang manga nga jupet ye imis ros kum i principal te nga jupet ye i bet kum i principal jongi ki teachers barok khai ken namar hot menengi akren mo shapang ka preparation mo kum no bangila ya prepare kum fla prepare ne me ka kitzo ka jingkli ka wan na i Henry ka Jingikai barok khai bat ka jing pelong barok khai ka dina i hipad mangi ngi shupendap ye ke ba I betha ke ba pipi betha mo kumbi I me mention mo ye Sophi nadu ba pidang re ni dang ra ya pi ngi beten ya pi ngi skun bha ya pi nang ta de pi shong pi yang pi rai hang to hajrong pi akni microphone kom to long ador hate dangi pen ngi skun ha ye Sophi mo te nang ta de idan hapreng ke jeseng khna pidan hapreng ke jeseng khna namangi kiran shapang kita ki barete PPD iwe ne kita ngangit piken mamo ya ke kaba kalong te PPD iwe ne kita ngi jura ya pi ngi ju shit ya pi na marfi ngan ongkom no pi babrio te pi babrio ka kaba piriam pi skon te ngi ju shit ya pi ngi ju peten ya pi ngi mairo ya pi ngi ya pi ko mi para ngi mairo ya pi but bani ya pi mentalong barok kini ki khat miss mo barok khat kini ki ong imis Sophi nga but I meeting him tadi Iban number gila long miss ya pi gila jelong miss ya pi tingi ban ong miss ya pi rong im sonang ong sure gila long normal ya pi mo Henry pede pem tep kanu ho ayim ju ong ya pi Henry pede kanu kamisem ka kamente bangin yo I ya pi ba pi grow namar bali ngi ha ka jing ju ki bre ngi dan ha ka ta stage ba he bangi de ban grow ngi de ban kiyo ngi de ban long ban grow mo Henry ngi yo I ya pi ro ba pi de iwe na kita ting im sngo thui ka tien ka bangi bed mo ngim sngo thui Henry ngi yo I pre te utau sembai u bangi bed ka roi te kawei ngakwa bangan share ken dia ha ka bakin jado kumbangi akren mo shapang ka he bangi hi kai ki khenaret bat ki bakhana he ngala kumban shu ya to no ngala don shi post nam ha ka ji seng khana mo te ngala hi kai na du baki dang ren bat kita ibe na pre tai khana ide ha ka ju Sophi te kumbangan shi ya to no me I ngai I ba ilong very friendly bat ngate nadu bi dang red ilong very friendly idan kinu ki jing ha ka por bi dang don ha ka school kuma I mention mo shapang ke kumno bi ki khena ki ya dei bat kino hi kai te idushem number phone janga te ha ka por bi dan jing idushem counseling by over phone ken te ngas ngo thu pre bakata ka khena de ha jaka bakane ha ki riu per thai ka kloi ban wan shangi kino hi kai te ban kili suggestion Henry prengas nguthu haba kabrio ka bakala pre kas nguthu shanu banwan pre kawan shanga ngakwa bangan I mean sim mo yiki biki khena ru banga yu I kata baki tang ha ka jiseng khena rin mo ha preng ka jiseng khena rin kila kutte ka bonding bat ni kim I thu shur bangi ki don ko mo yong I mi ki pen I attitude ladang I yuru ki pen I bete yangi ba kim border te yangi bangi di ki kongkong te nama ki jukhat yangi ki kongkong mo te kim border yangi Henry preng yo I pede ba ki don pede ki khena ki bada it shisha ban ngala ban I kataru ki la treite ya ka bamenta ki kham he tulap ma ki ban yangi ru kumban shu ong mo Henry pede ka jinglong buram ka jangti baki la yo ya ka kam kida pente nang ta de kida call bakin ya tu ba kongkong ya la yo kam kum ta te long
kanu ke jingkyrmen te ke jongi ngihikai yaki hakapor badang de ngiru ngila kelet yaki ki shamai hangiru ngila kelet yaki hene ngayo I pdm ba ki keloi hati ki keloi ke jing ke jongki ki long keloi bahaya ke bakin wan jan shingi bat hadin kata ngayo I kumno ba kata ke Khynnah hadin kata ba ke grote suki ha ke jinglong mensiam ke jongka hadu ba ngaingu yo Blei hadu ba kala yo te ke jing pelat ya ke anxiety mo ke baka ka dan haka ki baro ngaingu be yo Blei te nama de Blei shisha long uba mul uba shape yang ite lada ngaru lada manga ngamla bangan pendem hautrai kan yang ngaru bangan hikai yakate hele ngaingu yo Blei bat manu kita ki bahikai yang ngaru ngadonte long I pastor nang tadi komya phi nang tadi ke ke bangang ngoten ade ma phi long ko bangan Jingiakren mo bat phi mo Miss Rose dong hila don de kisnam bat phi hende ma phi pre filong pi sha hati bat ngi pi sha ha bat ngi ibon ha ki jing bakala hende pi sha ha bat ngi phim juang bangi bakala ru teng ngi sngo be o kabyang ke bangi ne kabyang be thrai kom to hende pede ngi yo ba piai syak palate bat ngi bat om tangya kata pi perkhat bhanam ta jongi ngakan mau sai kata ke jingkli ke ba pi piwan ban kelimo pi ong ba piwan keli yangi ba tang shita yo kala byang yo pi sia ba pi ban yo ban ya ngap ya ke ketien mo namar ba ma pi perkhat na ke bantai jongi ba mangiru om bangi de bandan be tang hapo Jingiaseng Khynnah namala dengi don tang Jingiaseng Khynnah ngim tep ya ke ketien ngim yo ya ke ketien henry pede fi ju perkhat namanta jongi pi ju ong bet bangan bu te bangan bu ya kita ki beri kenang ba bangiru ngin yo banyo sngo ya ke ketien mo dengan sngongo palat ngasngongo bat kata ke di ke banga ngayu I ba kumnu ki Khynnah ki grow te kumnu ki Khynnah ki grow ba nang ta sa kawei nga kwa ban syakin ya long ke banga ngasngo tenan mo kini ki Khynnah red ki long ki babet ba tel kumbanga ong ya pi sisen ngahi kai shpang ukpa David mo Henry pe anda ngala kali ki ngahi kai shpang jengki ki ong ukpa rabet ki Khynnah ki ong pen ban yang ngai kai ku paraben mas ngumbangan ti de ka kriya ngai kai ki shpang ku pa debet ki yos nguduk parabet te ka tak tang ba teng ngasngo longa phu samre ki te la dangai Iban komen ha ke ni dan manusia tu no ngi dan kawei ke activity hai ka bangi ong ki Khynnah bakin kin let shayeng kin shna ya yeng hada ki ding ice cream lane de ki stick bakin shna ha ka yeng nang ta de bakin sa thok ken manga ba ka yeng jonga mo bangi shakri u try bakin thok ken ya kata mo bat kum ta baro ki Khynnah ki lawan ra hende iwe na pedeng ita ke ka ba ile ho dong koman shulong no ngi rungi samre ki tu mo long la da yi iwe hapring diwe kita but hapring hakata ke dur hakata ke yeng ki de Bantei ke family jongki ngi kwa ban yi ba kita ke family ke jongki mo namar bang ngi kwa long kum ta ba ki khlung ru ken kemen ma ba ken yo ini idon iwe I khlung hei ba baro ki khlung ki lawan ra idur kemi idur kpa ba para jongki family mo kuman ong hende iwe na pedeng jeng ita pede iwan ra mai ikme bat ibad badra ya ikpai dro di ibad te baro kai kilawan ra da kadur hene mai pede ila ot hakata kadur be ime ben mai idan ikpai di dur baca ba shudra kum tu te ngapan ngamla sha tu mo tengah la kum rekhe ken la sam rekhe palan te hadian kata ngali khat ken ye tengah wan hang ni nga ong ba kin le correct biang mo la da de yo le sikis thu bakla ba dan dor ti shudra no mo tengah khat ken ye ong wan hang ni te ila wan tengah ong shei pa ngoi shei pa kile chi yeng ong ye ime banta da kadur ipa yo ngone ta la ong ta se shi phang ite khlung ipe yang ala lang be di ki umat barok kan te hadin pedala dem nang do pre tengok ong Blei imis I ong yang amo tengok ong Blei mis ngamur ban ong ya phi ngam don rete tengok ong she mu ipa im salang rebat nga tengah yo ite ba isngusi ita ikhalung isngusi but ilang kita ki umat namar ba dan ita ipa mo hende ke ka ba itre shitam ba ishudra te ya ipa idra ya ipa jong ite kanu ka jing ta te kanu ka jing ta hot lada shupe da ka dur khaman mo ka sngu samre ke hende pre haba kin jamin sem kalong kta bhate namar ba ngli ki khoni dan kambe ya kemi kpa mo
Henry ki kun ki kalung ki mi ki pa ki bagi dan ringkat ba ki men pha Henry pede long ba indro hi de ibot ban ong hi be ini ide ikpa junga kanu ke jingkta te kom tanga nga kudob ye tai khlong nga ong ba umjulele remong i dan ukpa ba kin jamin sim umjulele re nga ong yo so ne umjulele te le kum ne le ra no kani kedur te sarap no umlele mo i kedur je ipa mo te hadin ngyo i pede be ik mentorship hang ila shad ila long komente kata ke de ke experience ka bangi ngyo ingi haban sngo tho iki kena te ni haban sngo tho kum no ki long na aki1 ni haban sngo tho ek background ko jong ki kani ke jiseng khana ke jongi ko mangi shong ma ka ngimshem tang ki normal people te ki normal kids ngimshem ye kita tang ki normal kids ma hai ba kini ki ba duna ka dokhan me ki wan lang ki dan lang ha ka tu ka jaka te ka ja ha ka we ka sngi ba iwe ikhlong hai banga ngam te bi iduna ka dokhan me te ngai I ko ba I overreact te ngai I kom be ile kai shi phang ile kom no nga kali kerteng ngai kom be ile kai te ngai mi thura kerteng dape I long normal te ngam sngu thu anda ngala kali kata ka kerteng ke jong I mi thura yanga phang ya thona mi thu kerteng sa shi phang dangala pe kerteng pede bapli ik ante I try na la di ban ya thu ka kerteng yanga te ngape phai shoi te Khynnah na mari dape I long normal te da ngape pe phai te Khynnah pede ik an dala di be inya thu yangai kata ka kerteng kat no I put effort te ka ba inya thu yangai nga kham sngu thu ya kata ngala bakala manga ma ani kat no ka pang ka mensim ka jonga te pingo shu am ai mi ngam nang I kai shu namar bangala sngu ta palan ngala sngu ta shba palat te ngala sngu ta shba palan ngam dan batip te kat no ke jing tang ngala long kumba ngamla te ban sngu thu yo khulung kwa yu nanga kata ka pelong yanga kumnu balada kiwan ki Khynnah kumnu bangade bangan sngu thu ki Khynnah te Kadesha baong imas ibahag ni kapwa ba bun sina pare jungi ngilong kumta mo ki Nonghikai hi ki don kam hi bandon ni katuka jingas ngo thu lang bat ki Khynnah namar bun sini I hapadeng ki Khynnah ret bat Khynnah he kade kata hi Khynnah ret what sidang ya don be ha kata ka protective covering mo jongki kemi ki pa ne ki men para ki don lut baro kimpa da khamlong expose bha yaka persai mo kidang longlong nanglong innocent kidang long komta kidang don hayang handai kat ba kidang kham he pa nda kila ya poi ha ki khat snem jongki class dang bandan pa ki we ki personal problems ki family problems kumbai mesi ba la de thoi kata ni don kam bandon ni kata ka ban ngau thu ye ki Khynnah ho but ningkong khamdam ban yo kata ka ban job yaki ban job iki ka ba kongsam hai kata kum ki Nonghikai bangin ngau thu ho but kumba manai Sophi las dang ro daka dukot na proverb mo real arpu alunong dukot bahan real ban hikai yu Khynnah hakalenti ba udi ban yai tinginum la ban hikai yu Khynnah lemdangi ngila sha shwai kata ka Jingikai but hapadeng jongi ha ka jingkyrkhu ke jongi ni ai ngo yu tribe na kita ki bamshim la ikop ban long kita ki Nonghikai da perkhat mo ngim lade ngi da pe lade ngi sngo ba ngim don kita ki qualities lane kita ngim don ki qualification da ong ban long kita ki Nonghikai handai wat kata ru kumbak ting ke jong Blei ong ba utrai ula je de kita ki ba bi mo handai wat kita bi ru ha ba utrai penon kampat ki long start penban ni ai ngoi kata shisha utrai u penlong kata handai hoan ngidon kam rupa kita ki training but niyo I shisha niyo kita Jingikai ki Nonghikai hapreng jungi baru ki bayashong ki bala pas ki Bible school bala pas ka IOSM but she sen la ne arsin she snem ya lebe banya kendu ki Nonghikai joka Jingiaseng Khynnah baru banya don ru kita ki training mo haka English translation ko ong train up a child mot ban train mot kumnu nginum la ban ai ki ka training lamdangi shim ningkong la yo kata ka training ban ngi ai ngo de shisha ba umri tang mangi ki baya don haka ka training session rei ki pastor ki jongi mo ki juwan ki pastor ki juwan ban ai training ban hikai kumno ki Nonghikai ban shem Jingiaseng Khynnah kumno ban sngo thu yakiru mo namar balala ka jong ki don ki jinglong jong ki Khynnah but ni shu ai ngo I try shisha iwe na padeng jongi ho ikitu ki Nonghikai ki bamdan hagani ka sni bat ni ru ngai ku Blei phiru kumjo ba umdei tang ki Nonghikai Jingiaseng Khynnah handai nga ai ku Blei phi ki Nonghikai jong ka
kiba pikai haki school ru de kata hi kaba penlong kini ki khna ru balik ki sngo tana banwan saka jeseng naba hapo jeseng khna amdei ba ong batang ki shang hang to ngap biang sai kari ka we kot pat moi ka bai ban ngap biang Henry ngidan na pedeng jungi ki balong creative ru mo kumnu bani shem class im to kidan kar kom hikai ka jongki ban illustrate kar kom shem class ka jongki ba kan penlong ki ba ni sngo tana ban shang hang ni kuma mane idang yetu mo Imas Arki dang share kata ba dan vi kena ki sngo tana ban yo punishment ru balai namar ba unlike hapo school ki punishment jongki kalong very severe mo jingsha ha kini ki puang kamsha ru ki department ki government kim sha ini ban pendon kam kata kentien bo ong punishment handre hajaka jong punishment ni ai ka kentien bo ong correction fila ban correct you kena kumjuru kalong hapo jingsakri ru moi Arki oi kata baki sngo tana ban yo punishment handre actually kam de ka punishment kadai ba penban kadang pensan sheki namar ke baki ki le ngakar pari Arki ni share ka shapang kata ma kum lagi kena ki sngo tana wala da yo punishment ru Shisha kumba mene mo ngilai yo Jingiakren te kumba ngai tu Phiba shisha kidon ki khna kiba ngau tenat te ban ai ya katu ka jimpen stom mde ba ong watiang pi ki mek pa mde ba ong bangi pen stom hata kar kom ba ong pen stom bale ben moi ki kon jong pin re mde kumta hen re ngi am ke ka bangi ngi ai ki kata ka jimpen stom ngi ong ba to pidi ban rai pidi ban shat te next am ngai i bagini ki khna ki ju hi ha ko we ngi am sunday te ki kwa te ban yo biang ya kata ka jimpen stom ki ong ba miss ai biang si ngi kata ka jimpen stom tang ka jiseng pat sedang re pat duai re kila wan shakmat baru arngot ki ong miss ngi kwa biang te ngi kwa arwa ngi kwa shat biang ki ong kumta te ke ka bang kwa bano ya ki me ki pa ba pimdi ban shapting ngi kino hikai mo long pide ban shania ko Pia ban shania ingi ki kino hikai mo ki ba hikai mde bang yele ben ki kon jong pien re ngirung idan ki kon ngis ngoto de kata ka jing penshitom ban mo jo ong mo pintre shitom namar namta ka jingba mo kate ka ba te ki hi kadai kata hot long mde bangi ong pa pen stom ki hadu ba ken dapang ke da stom kita ki kon mon re long ke ka bangi ngi pen stom ki long ke ka bakin sngo thu te bakin la ban shong khop kawei ru pa de am nga kwa ban ong ye phi ki mi pa ba sngo ba ban kelite ya ki khun jong phi ba haba ki wan na jiseng shi ying am long khnang bakin ki khna kin la ban shong khop te jiseng namar nga so thu ki khun na di am la da ngim keli ke ka ba ka jing hikai ka ba ki yo ha jiseng am ka pelong ba kin long ba kumju bete ki kelat no kim ban snap keli ki ngi yo ong kata da chef jeseng ngaru mo ngaju ong bai ki khna dang la wai ngi ju ong le shiyeng da yu thu gi hikai kata ngi la yo hikai kata mo da kli mai da kli papa ya thu gi la hikai kata te ni la da phi phi nom kli ki pate ki kin juba bino mo but la da mdan ba kli ki klap no hi ki hikai ki yo ji hikai yu ru kadai kata Miss Rose namar ba haba ngiladap aji hikai ki khna am dangi kli shisai kata ngi ongi mentan ngi aji hikai ayu naka ka kitab ayu gospel ayu am kin shia ang ngi kumto kidan ki khna bala long kila tep shaba palat de andre kidan kitu ki khna pa de am ba pli ki shu ang ngi kumto ting teng dangi aji hikai kumto menta aingu shisai utrai mo ba ki khna ki yo te ya kitu kinat bok bakin thoru ngakan mau ngi ala di sisa man swangim jiyo kum gitu mo andre aingu ki khna ba menta long ki yo te ban tho ya ka to bakin puli biang seyeng mo ngakwa ban ong ki mek pa ba lada ki kun jong pi ki wan ra shing ki to long pette nama teng teng ni si ong ki khna mo puli ki ni ki khot bible andre haba ki wan biang shi seng em kidan ki ba puli kidan ki ba shim khia ki da puli si sandre kidan kini khna ki ba khlampat la em ni haban ai ka jush ke ju te ni haban ong shi ong ye ki puli biang re ni angu shi sana benta ki tu ki khna ki bala tresh tom ma na benta jong phi ki me ki paru ki bala tresh tom shi sana benta jong ki khun te tang kata hi long ba ni ne tresh tom lang te kumba kino hi kai school ma ki shi ong ba ki me ki pa ki ba ar ki di kino hi kai school te kumta mangi ru bat phi ki me ki pa ngi ki ba hi kai jiseng kam de ke basuk mo yang ngiru namar ba mde ba ong bangi shim tang iwe khna andre ki ba bonte ki khna haji seng ngimla ban ong ban shupen pule ban hadu ba indala itu khna andre ngi ha ban le ki we ru tama
te tangkata hi ba ki kime ki pa kene shim kyalang ba kin dapat ye ki khon ma ka ega ba ki khon kin da kaliru te ka ega Jingikai na marba teng ki khna shisha am ha bangi kelingi iba kim dan rate tang khindiat ru ngam tip ko to ga jing mo jing ber khajung ki ka le sha e kumba om mesrus ki pet yangi tama ka to ga jing mo ka jing mo jper khat ka le sha e te tangkata hi ka wei long ba ki kime ki pa ki de bi ban kali te da perkat moi kata lada pipa school ki kun ki jong pi haba ki wan che yeng na school dala wai school ka baning kong ki niju check bet mo kum kami ngaru ngaju le be kata dala wan che yeng ka baning kong ela check be ki school diary jong ki ni jumli me ban le kata mo man check school diary jong ki kini khna badang ret bale na mar ba hang tu la pan thoi ki homework e ki jong ki and but ni da make sure ba ki kun jong ki le ya kata ka homework andai ting pat haba pak je sen pat ngi shemsting no mai nong dan gi mi pa ki batnum no ban ong ni ha school ru yo homework le je sen ru yo homework andai pin haba sngo thu pa de gani phi ki mi pa ba haba phi tre shi tom ka tu phi minot mo ha ka school ha ka jingkuli e jong ki kun ki jong phi haba phi pa school ki te kanu kham tam e haba dei ba ka kenja mensem mo ba ka dei ba ka jing ba ka mensem ka jong ki kata ka jingtep ya ka tin ka jong Blei ka ba kongsan ba ka batei ka jing em ka jong ki da shisha ka balong unta mo konsulin ngaro ko aban sa khandiat mo ban kan shapa jugi khana kata kawei ang kapalong nga ban tik ya ka mensiam ka jong ate ba kumnu kini ki khana ate o kidang ret mo kamdan than kata ka jingesha ki kadan be ka jingiksan kadan ka Jingiakren ka Jingihla tama handai gila bat ban shong te ha ka tu ka jaka ngasi perkhat marwe kini ki khana kat di gila ban yesha mo ban shong tu ka jaka te kalong ai men siam ya ngaro mo ba kumnu ba mangaro ngan long ban yesha te be kini ki khana bangan shong mo da ki kenta bat ki te nga ai ngu e kata ba de utrai hi ubala pelong sisa ya kata bangan yo i kini ki khana ba gila ban yesha ngam sham la hikai ta hang ni ha molai mo re ngala yo ban de hikai ru shi shapo boy den de shi shapo rambang ki pat ya bun ki khna hoi kilai dan lai phongot i e te khle lang ba ki ba he ba ki baret shapo rambang ro pade nga internet ni ga jinglo ji ki khna sa kawei be kidang ya khandian kidang la ban ngap te ya ka e ka bangi kran wad ki bala he ro te kiladan khatsan khan du snam wala ngidang lek thamai ro te ki priang be yengi ba ngidi ki no hikai ki jongki tenga su ie chisha ya kata hoi kada kita ke jingsha kumba baro ingla ikran mo ban sim je sakana kan de basuk hangaru kan kalong kumju hi kumba laong manne tamba hanga bade ko to ko por bang sim je sakana ngasu ong bai tang ko we jimun bang ba masuli mentamo por namar ba nga update bang ba lano ki pastor kin pha de ki we te ban sim ha ka jaka jonga ma henry ski bade ong ba kim pha shu te lano long kim pha shu te lano nga shu long be nga shu le be mo te hadin ku tu bade ka don ka jikta mo bang ba ladanga ngam la ban le bha ha kan ka bang adon ma ta te ngala ban le bha yu bade shikmat te ka de ta bade nga sedang ban pen kongu ni kong e ka de bang jing pen kongu ya ke ka ba kumba pilong mane ngingim sha majiri yo trai ho de trai bajiri ngi ya ka ta te de jing sha ba ban long hang taru ngam dei manga bajet ban de jing sen kana de trai bajet mo ka ting jong le ko ba ka kampha ga jing kongu wan ya ga jing kinya te ngasukman wadam ta bong ba ngala ban pen kongu ha gitu ki por ha sa kwer ba kumai Sophi kli bong ba kam sutna e ki knap kam he namar ba mar ki barit ngam jam ktin ra man kren lane ban pen jam penju ki khna ngam la re te kam suk bade ki khna ba kam he te ga de ta hi ha ba khna kam he ngalong da kren ki e rong sung ba ki la kam kloi te ban ban te da kren phang ka jing im ru kala da ai nuksa leng ba ka jing im ba ya man ka si ru long ki la suk te ban su thu ya kata te ngasai Aimilin ban hikai ban ai nuksa shwa kum to ban thu shwa ban hikai shwa lomba ka jingjia jong ka jing im kum to din ba de sa hikai nak tin jong de sa ai ki khot bible ho kalong ka basutna ro ba de ba shibu in pan pulet khot bible ya ki khana la dam la el de te jinjar ba de kan te ka ro kalong ka bam toy yela de ba de ho ba katu ka khot bible ka pa pule ki man habla el de habla sai la di te kapan man toy yang ha marwai
Ngangi baru ya baru ni. Kelong Bagi ong menemo kum nungin hikai kena lam dangi shuan ing kong eng layo shwai kata ka jingkai. Ka badi kata bat ka ngi baru hi kata pia keren pangka jimpen ko ongo ka jimpen ko ongo bat ka jimpen ko ongo ka wan ru ka jingai ne tinga ai ngo you try nam ta jong pi wei ba pi ai ne pat kata mo fi kam shim la ong ni ngam la shu la don ka por hoi ba pi ong ri kata mo la don ka por ba fis ngo ong ani ngam don ka jing khot ha ka ni ka benta ngam tre shu ban shim ku ba sabi dam ong la nu kin khot na eng kin khot na eng handai em ha ba shi senu blei la bo ka sing ka jong blei ko ong dan wei ba thong wei bai handai utrai pat upapan man kita baro tigi shu ai ngo ba utrai u ai yang ikan ika la no bangin dan benta la ka deh ka ban ai ban bet ne ka ban ai na bar git pa ke iki ka bangi ngi le hoi ka sing ka jong blei ko ong kanum le no kam long ka ba le no te la dai di bar ru benta ha ka jingshakri ngi te kita ba ong kita ki fivefold ministry mo ka jingshakri jong apostle jong prophet jong evangelist jong pastor nong sharai handai ngi ai ngo pa utrai la da mo kadang haka Bantei no little finger mo baret de haki kam hikai pat ngas ngo tuna be Mathias kat pra bo bakran be ba kini gibri wan man kali manu ba kam khra haka hima na mar gi baro gi ko ai kata gim la ban len kata mo gi ko be bandan banta haka hima ga jong Blei habang gi kini gi shakri gi jong utrai mo kilong shisha bo utrai pun kamrat ba eki ba ngiru ngi long be gidan be kata mo we ban admire kita ba gi ko ban long lang kumta ba ngi ai ngo utrai hang tu pa Jisu ang haka dukot ke basan pat uang haba pi pediang iwei baret no nakini pi pediang yanga nabangi pediang habangi pediang kini kena amdi bong ba hoi ha ka bening ko ngim shimla don ko to don no ban lei sagi kena ngim dan ni kata ngim gi kwa ban jingai ban mo ka bening kong lei nagi kena handai di try ba ya lamingi shaki but habangi pediang no pa di yakini kena haga kerteng ga jong try but habangi pen kongu mdi bangi pen kongu yenu yurenu man Jingiaseng hangi pen kongu you try ba di utrai ubala khot enga hakani mot ngadei ban pediang iki namar te ka bumot ni pediang ya kini kena haga kerteng jong Jisu te ka long bangi ni pediang yo Jisu kan kare kata rumah mesros ba ban beteng ya kata mo kandian te kani ba ngadan na dum ma ba mut ban ong ba ke ba ngayo ite ba mensya long ngasngau ba ngam dan te kata ka jing it na ki khna ne kam dan kum kata long kalong kentat ne ngaya ki nga kentat ne makiru yang aki kentat ne ya na preng jingiru hari kawei am ngai ikat badang syakri pat yu trai kat bangi dang pen ko ngu pat ha kata ka mo ka ba utrai la khot yangi te ka ka ba ngayo am kalong kani kawei ba utrai te u ai hangi am kata ka ban ong mo ka longkum ka attraction te ba ki khulung am la da ki pet yangi mensya ki khulung la da ki pet yang ki pen te mentapat am nga ilingo kani kawei te kida yu yang ki smile kirkhi nang ta ki lawan Blei gila yu kanu te kata ka pen moy ka mensiam kumbong teng teng ru ha pedeng ka jing ya anti jing emmo ngidon shibun ha pedeng ki jing ale ka jing emjengi henrei sisian bangi phai ki khulung pat am ngiu te kumnu baki long maki kumnu baki keren kumnu baki long am te kata am ka pen ka inspire te ngiru ba kumnu sishamo kumba Jisu ong ba ngelong kum kita ki khulung mo habangi wan sha ute ngelong sha kum kita ki khulung bangen yo abusut sha ka hima zo kparu mo te kata hi kawei ngayo ba Jisu hi te u ayangi wala dangim don kata ka sap mo bangen hikai ne bangen le kai mo andre Jisu te u pen shy u pen ai ka to ka attraction am ba lada ki khulung ki pet yangi te kin smile kin kwa banwan sajante te ngayo shisha ya kata mo ka jing jong gi khulung menta mo te kata hi bat kawei ru amot ban ong mo ka jing kli jong phi mo Miss Sophi mene ba phi ong ba shapang kata ba phi kam su tanat ki ba you mo kata ka experience ki khulung bat ki balahe te ngasngau ba katang khandiat ka dei ka jubab nanga ho ye ki khna he bunsian ngam pa jushim henrei pat long bunsian nga ajushim ki khna ki barat te ngam ong ba mentang la shuban ong banga kam sutan nadi ki barat ne ki bahe mentang la yo ite ka kalong la ka jong te ka jinglong jong ki ka tu ka age group kalong kum tu bangi ya ki khulum ni happen ijing it but
Iki balahe ngi hap long kum ki parlok ban ngi hap pen ijing it ha ka jo ka porte tenga sngo thu ba yala de rung ngi layat kata ka karta especially teenage or teenage ngi so thu te ba ngi don kam kata ka support ka jing it ngi don kam hadu kata am ba mo long ba ngi kam tam long ba ngin share ha yeng hasam ngin share ha ki kimi ki pa ngim la te ta kadang ni dan kam ye ki Nonghikai ni dan kam ye ki parlok ni dan kam mo ye kita ba you te kata hiken ngamut ban ong ba ye ki khulung ni ai ka jing it ye ki namar ba ki nam su thu than ye kata ndai ka ba ki kwa am ka ri ka jing it ta ho ki la ban sngo thu ki khulung la dang ngi it hok ye ki ni pediang bun shisha ye ki ni em henry pat kin sngo thu ba te kata ka dan ni em shisha kata ka jing it jangi bangin ong yen pediang subun ye la dang ngi shule tang na lor em ki sngo thu te ma kiru kilong start te ki khulung menta te takarau katahi ba ye ki khulung ngi ai ka jing it ye ki bala hepan ngi ai kata ka friendship ru bat ka jing it ru ye ki bangin guide ken ye ki mo kata ka teenage life ai ngo eu trai kawei ba de imisru so at iba asdang ningkong mo te hadien ka tu ai me ba iba te ngai ngo hadien ka tu ngi wan samangi te kawei ngas ngo eu trai ba de ba Nada imis rules ai ka responsibility hai ai me lawan ban thu lang ngi te ngas ngau ye chi sha mo kum ki Nonghikai namar balai kawei ngai i te kata ka jing i ke jong ai me ro ngi ba ro lang wai ting phim dan lang mo han ngi ting ye dan lang kawei ka de ba ka jing ya teli lada ngim dan kata ka jing ya teli ka jing ye pen ko ngo iwe ngasu thu am kum ki Nonghikai ngi nom la ban long kum ne te ngasungu syai utrai ka do no jang kini argut ki balaya lam yangi oi bisrus im dadan than ban ngi hot pi hikai yangi ya kata mo rei kini sia argut ning ko ngasu ban aingu si syai Blei ki ji hikai yangi ru ki ji batai yangi kum do bangin le ya share mo ya kada ya ki ki bangi ngi de ban le kim ji ya lan klam da pentip lang yangi kum ju imis Sophi ro mo oi ha kapor bangawan ji syakri te idang red imis Sophi to kapor tamah rei ilayo ban hikai yang aru ngakan mah apa buan vokal masya amai bet ama khasar namang ngim de shu ban de bandang ruai tu mo te andre wala kata ru ye sha bet na banta kata nga ai ngo try na fi na banta ju fi Sophi bi fla long miss jo ngaru mo kadai sha ka bong ni Istralin ba ka jing e ka de ka wei mane ngala ong pi ki khna ru ki tep tang kata no the only language ki tep de ka jing e but kata ka jing e ba ki kwa kahaban mi nangi but kumno kan mi nangi lamdang ngi ya longsha ni pni sha kata jing it ha padeng jongi ki baya try lang ma baya shakri lang how try na mar ho ni pen ko ngu yu bre ni pen ko ngu de ye Blei ngi try be kai ka bagi gile ka de be nam tau Blei te namar ngidon ha kai no kal kaniru kadi ka wi ka longing bagi ngidon te nginum la ban don ka jing ya phya ada don jing ya phya nginum la ban yang mo kata kai do Jisu ang kam la ban yang ha badon ka jing ya phya te kadi ka wi ka jing long teli nya ai ngo ikata ba try u te asong ini iwe kum ba piong pi bar ha badaya kran kata ho wat mene mo ngai mel si kata ba hangni ngi song i perkan mau i sklen nga man ta ba kran spang ai me jong iba hangni ngi song lai ngot ki generation mo i ai me ila ju song ha jesing kena banga ngala ju hikai te hadin kata i shemti sama i pat ban hikai ha jesing kena i Sophi i song ha jesing kena ha iba ai me bari iba i song i ki la long na hikai bar hadin kata mentai Sophi song hang ni he iba i la hikai ya mangala man mot ka karoti mo kidan kita generation ba hang tanga sngo thu be kadon ka jing sngo sarong manai iba pila ong kata mo aba pi yo i mentanga ngala tre pi sngo comment mo kamdei tang kata ka jing sngo comment habang yo i pi pikiran kata mo haba i ki khna ki grow mo ki ya na ka we ka level cha ka we ka level ki kieu ba utrai ru pendan kami ki ka we ka de ka don kata ka mensem jing sngo sarong ba ngala don bentalang mo ha ka jing syakri ngala don bentah ha ka jing em ka jong ki ngala don bentah ha ka jing ai lenti jong ka jing long mensem mo ngidon bentah mo ngila don wala dai di baret ru mo somewhere ngila don ketilang ba kata kawan ra ka jing sngo sarong ban ong ba o ngala don lang bat ki mentah bang i ki ba utrai da penon kam si syai ki pensle ki kata ka ke ka bang aku ban ong ba kumjuru ka long hangi iwe ha bangi ngi syakri mo kata kawan ra ka jing sngo sarong ha utrai Blei ku pa ju ba ha baneng o Jisu ahmat ya san uang penpa kata ka jing bha ka jong pi ha pedeng ki bre ba ro khnang ba haba ki bre ki kata ka jing le bha ka jong pi Blei ba pa ba ha baneng ki bre ki ro ya u kai
But kadai katahi kaei ka bangi ngile kadai bet ba utrai Jisu pa jungi baha baneng unyo eka jingera. Amen. But ni aman semi piru kunjo lapi de kino hikai ha Jingiaseng Khynnah lapi hikai ha school ru kan mau di utrai bala JDP te wanu penleno kata syakri hok mo kina mal kini ki Khynnah ki kelong ki de kita ki semai ki badang lum mo ki danglong maki te pilong pi ita ki ba ai omiki mo nurture ki nourish ki ai ka badai bat kum ta habaki ki he ki san pinyo isha karwan ra ka jingkta habangi i Khynnah jongi mo na Jingiaseng Khynnah re ki sha ka ba he nang ta ki dang man yang ru ka ban syakri utrai kawan ra sha ka jisngal sarong kat no tame Blei pa ba badeng usko sarong habau yu ni pan syakri kumta te lapi de ki me ki paru pin kan mahu mengilai keren maha padeng nam ta ki me ki paru piru pin shim khalang namar utrai ula ai happy yakini kan mau sam chis pa punyo khot balai ong ba ki kun ki long kita ki yo kan tiba na Blei mo ki inheritance ba ngila inherit te yaki ngila inherit ki na utrai te kan no tam ngi haban ring haban suma ngi haban khmi bhai ki Aku aban aingu sa sisian pat ya Phiba ro fila pelat kapor ke ba kodor ke jong fingal abarong ban syong hang ni kalong yang ke jongi ba nyo ban keren kumno ke experience ke jong pi nado mene behind the scenes ong kelitang artli mo ki jingkli hendreka kalane ado kane nama fi pensyong kat ni ngor ki kentai mo nai dang ong yes kumene imas ibani ong ba ngi ki kentai ki kam bunya khandia tengah aingu si sha you try ki cha dan prangot lala ban lej prakanta yes tengah aingu si sha you try ba ai kani kala da kam di da ka jai lat ke jong nginom dan hero kani ka jaka nginom yang hero kumne But ngang ai ru ya phi kiba pet ya kani ka home session ke jong phi apalat ka por ka bokodor ka jong phi ru ban pet yangi ban sngap shisha ka experience ke jong ban sngap ya ka ndai jong ki ke jong baki hikai ke experience ke jong ki ka jinga anti ke jong ki ha ka children's ministry ha ka Jingiaseng Khynnah But schwabingen pinkut ya kani home session nga kwa abi Miss Iban in yalami sya ka jingdwai ai ngo but nginya pinkut no kani home session ke jangi Tingin lit lang ha kajing try Jisu ngi wan hakamat jambe try Jisu kani kapor ya ka ban aingu me try Jisu kani kapor try Jisu bangi yo kum ni try Jisu bangin dan lang ha kani ka jaka ban Pelong ya kani ka home session try Jisu. Try ngi shisha try Jisu ke ka bangi ngi la kran ha kani ka singi ke ka bangi la share try Jisu kani ka singi. Kanda kata aku try Jisu kita ki brio try Jisu ki ba ngap ya kani ka kubor try Jisu ki ba pet ya kani ka video try Jisu. Ngi ru try Jisu man pensle ki ru try Jisu. Ba shisha try la da ki don kata ka jingkot try Jisu kum kita ki no hikai try Jisu. Ken kongo try Jisu kata ka ktien ka jome but ken try shitam ru try Jisu. But kum jur try kyrkhu try Jisu pensle mamer try Jisu ingi we pe we try Jisu badan ha kani ka jaka try Jisu bad ngi dap shisha da ka jing sngongu bad ka jingkyrmen try Jisu ba ya ke ka ba mele try kan long da ka benta ka buram ka jome try Jisu bad ha ka boai no to ai ba ka jing it ba ublei kupa ka jing ai ublei khu no ba Jisu bad ka jing slok ba thiang ba pensha bo tam Blei mun se ma khoi kini lai ha we ken shong sa lam da ryngkat bad ngi ba kum jur kita kiriu khoi ki ba mane dam ya krteng ka ba khoi jong Jisu ye doangi pan kini baru akteng Jisu amen but amen